khuid kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ba nga ki diengmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ka jingmya kaba lai. Ha kane ka jingmya to ngin pyrkhat shaphang ka jingjah ïa U Jisu ha ka templ. Ha kane ka jingmya to ngin buh jingthmu kyrpang na ka bynta ki briew kiba pang ba shitom, kiba thiah ha ki hospital bapher bapher, kiba thiah ha ki ïing ki sem. Ai lyngba da ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti ba kin ïoh noh kloi ka jingkoit jingkhiah. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ba nga ki dynmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Ka jingmaïa kaba saw, pyrkhat shaphang ka Maria ka ïakynduh ïa U Jisu ha ka lynti sha u lum Kalbari. Ha kane ka jingmaïa sa buh jingthmu na ka bynta kiba pang kiba shitom, khamtam kito kiba duh ka jingkyrmen na ka bynta ka jingkut ka jingkhiah ka jong ki. Ai ba U Blei Trai Kynrad ha kane ka aïom len mynta un ktah ïa ki, khamtam kin shem ïa ki, ba ma ki kin shem ïa barabor ha ka kti kaba khuid ka jong U Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ba nga ïa ki dynmong U Khun jong pha ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaïa kaba san, to ngin ïa pyrkhat shaphang U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ha kane ka jingmaïa, to ngin duwai na ka bynta baroh ki nongpop, kiba la shah teh mraw ha ka pop, ba kin lait noh na ki, lyngba ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti, kin lait na kine ki jingteh mraw jong ka pop, ba kin im ïa ka jingim kaba khuid kaba sotti. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shon shap ha nga ki diengmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaïa kaba hynriew, to ngin ïa pyrkhat shaphang ka Maria ka pdiang ïa ka met ïap jong U Jisu ha ki kti jong ka. Ha kane ka jingmaïa ngin buh jingthmu na ka bynta ki ïing ki sem ki jong ngi, ba ki ïing ki sem ki jong ngi kin dap da ka jingsuk jong U Jisu. Ngin duwai ruh na ka bynta ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, ba ka jingsuk jong U Jisu kan nang synshar ïa ngi iwei pa iwei. Bad khamtam eh to ngin aiti na ka bynta jong ngi ïa iwei pa iwei, ïa ki ïing ki sem ki jong ngi, bad ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi ruh kumjuh, ba ngin nang lah ban pynthymmai ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ba kumba ka Maria ka la pdiang da ka jingïeit, wat la ka sngewsih ban pdiang ïa ka met ïap jong U Jisu, hynrei to ngi ruh ngin bud na ka nuksa jong ka Maria Theisotti, ba ha kine ki sngi ki ban sa wan, shibun ki jingeh ngin ïakynduh ha ka jingngeit. Namar bun ki briew kiba ap thap ïa ngi iwei pa iwei ban pynjot ïa ka jingngeit ka jong ngi, ban pynjot ïa ngi na ka ban ïeit ïa U Jisu. To ngin aiti ïa lade ha ka Maria Theisotti ba kan ïarap ïa ngi, ba kan ïasaid lem na ka bynta jong ngi, ba ngin nang ïoh ïa ka bor jong U Jisu, ban nang pynthymmai ïa ka jingngeit ka jong ngi, bad ba ngin pdiang ïa kaei kaei ka ban sa wan ha ka jingim ka jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shon shap ha nga ki diengmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaïa kaba hynñiew, to ngin ïa pyrkhat shaphang ïa ka met ïap jong U Jisu, la tep ha ka jingtep kaba thymmai. Ha kane ka jingmaïa, ngin buh jingthmu na ka bynta baroh kito ki briew ki bym don ba peit ba sumar ïa ki, ki tymmen ki kro, ki khun swet ki khun rangli. Ngin buh jingthmu ruh na ka bynta kiba duk, kiba kyrduh, ngin aiti lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ba U Trai Jisu un peit ïeit peit isynei ïa ki, un pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki ha ka man la ka sngi ka jingim ka jong ki. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ba nga ki diengmong khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ka Litani jong ka Kmie basngewsynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Blei U Kpa na bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei Khun Nongpynim ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity bakhuid uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Ka jubab ka long to duwai na ka bynta jong ngi. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria bakhuid ba la pun khlem pop tynrai. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bakhuid jong U Blei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Khrist. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Nongpynim. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie basngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba isynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bashitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie basngew marwei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bashah kyntait. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba la dung da u sum ka jingsngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki martyr. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie kiba shem jynjar. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingtngen kiba sngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongïarap kiba duk. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongïada ïa kiba shah ïehnoh beiñ. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongkynpham ki riewkynthei bad ki khunswet. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkoit kiba pang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkyrmen kiba shitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jakarieh kiba pait lieng. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jakarieh ki nongpop. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkyrmen kiba duh jingkyrmen. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingisynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ka jubab ka long pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingduk jong pha ha shyngngoi ha Bethlehem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih jong pha haba ïathuh lypa u Simeon. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingphet rieh basngewsih jong pha sha Egypt. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha haba pha wad ïa u khun ba la jah ha temple. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha haba pha ïohi ïa u khun ba shah ban beiñ. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingtieng bad ka jingkhuslai haba u khun jong pha u shah kem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingshitom jong pha ba la pynlong da ka jingshet kylla u Judas bad ka jinglen u Petrus. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingïakynduh basngewsih bad u Jisu ha ka lynti diengphna. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglanot ba ka dohnud jong pha ka shitom haba shah sahnarphna u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpisa bad ka jingïap u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka waitlam ka jingsngewsih kaba sam lyngba ka dohnud jong pha haba ki la dung ïa u Jisu da u sum. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglynñiar ïa ka met ïap u Khun jong pha uba thiah ha shadem jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih bakhraw ha ka jingtep u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ki ummat kiba tuid na ka bynta u Khun ba ïeit eh jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpyndem jong pha ha ka mon jong U Blei ha ka jingsngewsih baroh, ko Syiem ka jingsuk. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Ka jubab ka long ngi shaniah ha pha. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingtynjuh jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingpang jingshitom jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingsngewsih bad jinglanot jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingdonkam bad jingkyrduh jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingtieng bad jingma. Ngi shaniah ha pha. Ha tmier ka jingïap. Ngi shaniah ha pha. Ha ka sngi shah bishar. Ngi shaniah ha pha. Ko Khun langbrot U Blei uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To map ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu Khrist, ba ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong me kaba shah dung da ka waitlam ka jingsngewsih ha ka jingshitom jong me, kan kyrpad ba men isynei ïa ngi mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa me Aba ko Pa. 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 Ïaroh ïa me Trai Jisu. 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 Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. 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 Haleluia. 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 Ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Sngewbha ngin ïeng lang baroh. Te ngin rah kti jong ngi sha jong, ngin ong lang ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Da ka sur kaba jam te ngin ong lang ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ngi burom ïa me Jisu. Ngi burom ïa me Jisu. Ngi aiti ïa me Jisu. Ngi aiti ïa me Jisu. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Burom, burom, burom ïa U Trai. Burom, burom, burom ïa U Trai. Ai nam, ai nam, ai nam ïa U Trai. Ai nam, ai nam, ai nam ïa U Trai. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ai nam ïa me Jisu. Ngi ai nam ïa me Jisu. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Ngi ïaroh ïa me ko Kpa. Ngi ïaroh ïa me ko Kpa. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Mane, mane, mane ïa U Trai. Mane, mane, mane ïa U Trai. Hale, hale, haleluia. Hale, hale, haleluia. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ïaroh ïa me Aba ko Kpa. Ngi ïaroh ïa me Aba ko Kpa, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Aba ko Kpa, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Aba ko Kpa, ngi ïaroh ïa me Aba ko Kpa, ngi ïaroh ïa me Aba ko Kpa, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, Alleluia. Ngi ïaroh ïa me, Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me, Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me, Mynsiem Bakhuid, Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity. Ngi ïaroh ïa me Trinity, Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, ngi ïaroh ïa me Trinity, ngi ïaroh ïa me Trinity, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Ka Salm 100, ka dkhot kaba 1 ter ter ka ong: To risa kmen ha U Trai phi ki ri baroh. To shakri ïa U Trai da ka jingkmen. To wan da kaba rwai ha khmat jong u. To tip ba U Trai u long U Blei. Ma u la thaw ïa ngi, te ngi long ki jong u. Ngi long ki briew jong u, ki langbrot kiba u sharai. To risa kmen ha U Trai phi ki ri baroh. To shakri ïa U Trai da ka jingkmen. To wan da kaba rwai ha khmat jong u. To tip ba U Trai u long U Blei. Ma u la thaw ïa ngi, te ngi long ki jong u. Ngi long ki briew ki jong u, bad ki langbrot kiba u sharai. Ko hynmen ko para, kane ka Salm ka khot ka wer ïa nga bad ïa phi ba ma ngi iwei pa iwei ngin ïaroh pyndonkam ïa ka kyrteng bakhuid ka jong U Trai. Ngi tip ba U Trai u long U Blei jong ngi. Ngi tip ba U Trai u long U Nongthaw jong ngi. Ka dei hok ïa nga bad ïa phi, ko hynmen ko para, ba ngin ïaroh pyndon burom ïa u. Nga khot nga wer ïa phi sa shisien pat ha kane ka khyllipmat. To ngin ïaroh pyndon burom ïa U Blei, uba long U Nongthaw jong ngi, ba u long U Nongsiewspah jong ngi, ba u long U Nongpynim jong ngi. Da ka mynsiem kaba laitluid, da ka mynsiem kaba kmen, bad da ka mynsiem jong ka jingsngewrit, to ngin ïaroh pyndon burom sa shisien ïa U Jisu da ka met ka phad jong ngi, da ki kti jong ngi, da ka sur jingrwai jong ngi ha kane ka por. Mynta to ngin thap ïa ki kti jong ngi, ngin khih sha ka mon sha ka diang, ngin ïaroh pyndon burom ïa U Trai jong ngi, uba long U Blei jong ngi, uba long U Nongpynim jong ngi, uba long U Nongthaw jong ngi. To ngin wan ngin ïaroh ïa U Trai, dei U Trai U Syiem jong ngi. To ngin wan ngin ïaroh ïa U Trai, dei U Trai U Syiem jong ngi. Thap kti baroh, shad kmen baroh, dei U Trai U Syiem jong ngi. Haleluia. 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 To ngin, dei U Trai U Blei jong ngi. Dei U Trai U Blei jong ngi. To ngin wan ngin ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai U Blei jong ngi. Thap kti baroh, shad kmen baroh, dei U Trai U Blei jong ngi. Haleluia. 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 To ngin wan, dei U Trai U Nongthaw jong ngi. Dei U Trai U Nongthaw jong ngi. To ngin wan ngin ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai U Nongthaw jong ngi. Thap kti baroh, shad kmen baroh, dei U Trai U Nongthaw jong ngi. Haleluia. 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 To ngin wan ngin ïaroh ïa, dei U Trai U Syiem jong ngi. Dei U Trai U Syiem jong ngi. To ngin wan ngin ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai U Syiem jong ngi. Thap kti baroh, shad kmen baroh, dei U Trai U Syiem jong ngi. Haleluia. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, hallelujah. Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To ngin khapbrip ïa ki khmat jong ngi. To ngin khot kyrpad ïa u Jisu ha kane ka khyllipmat ba un wan ban pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei. To ngin plie ïa ka dohnud jong ngi mynta. Ai ba u Jisu un wan shong sah ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ba ma u un pynkhuid ïa ngi naduh ka khlieh jong ngi haduh ki kjat jong ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u Jisu ba kan wan shong sah ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ha ka mynsiem jong phi, ha ka dohnud jong phi, ha ka met jong phi. Ai ba ka bor jong u Jisu kan treikam halor jong ngi iwei pa iwei. Ai ba ka snam bakordor jong u Jisu kan man tuid ha ka met ka phad jong ngi mynta. Ko Jisu ba ïeit, ngi khot kyrpad ïa me ba men wan ban sait khuid ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ban wan ban pyllait ïa ngi na baroh ki jingteh jingkhum jong kane ka pyrthei. Ko Jisu ba ïeit, ngi wan ha kane ka jaka, ka jaka kaba khuid bad kaba kyntang. Ngi wan ban bret ïa baroh ki jingeh jong ngi ha khmat jong me. Hooid ko Trai, baroh na ngi ngi wan. Hashwa ba ngin sa wan ha kane ka jaka ngi don la ha la ki jingmut, ha la ki jingthmu babha jong ngi, ba ngin wan ban aiti ha khmat jong me. Ko Jisu ba ïeit, ngi long tang ki khun kiba duna, ngi long tang ki khun kiba tlot ko Trai. Ngim long ei ei ha khmat jong me. Hynrei ko Jisu ba ïeit, wat ym ñiew wat ym thew ïa kita ki jingduna jong ngi. Hynrei ko Jisu, to kyrkhu ïa ngi, to ïai shan bor ïa ngi, to ïai synran ïa ka jingim jong ngi, to ïai btin lynti ïa ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ko hynmen ko para, khot ïa u Jisu, khot ba un wan ban sait khuid ïa ngi. Kumba u Paulus bakhuid sha ki Roman ka lynnong kaba 6 ka ong, mynta ba la pyllait ïa phi na ka pop bad phi la kylla long ki shakri jong U Blei, phi myntoi ban ïoh ïa ka jingkhuid bad ba kaba kut ka jingim bymjukut. Naba ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap, bad ka jingaiei jong U Blei ka long ka jingim bymjukut ha U Khrist U Trai jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi tip ba ka pop ka long ka jingïap, bad ba khlem ka jingpynkhuid jong U Trai ngim lah ban ïoh ïa ka hima jong U Blei. Hynrei ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat to ngin thrang ïa ka jingkhuid jong U Trai, ba un pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei, ba un sait khuid ïa ki pop ki sang jong ngi, khamtam ha kane ka aïom lent. Ai ba ngin pynkhreh ïa ka mynsiem jong ngi da ka mynsiem kaba khuid, ryngkat bad U Jisu ha ka jingshah shitom ka jong u. To ngin khot ïa U Jisu mynta ban pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei, ban pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat ïa ka met, ïa ki baroh ki dkhot met jong ngi da ka snam bakordor jong u. To ngin khot ïa U Jisu ban pynkhuid pura ïa ngi, ba ngin long kiba bit dor ban ïeng ha khmat jong u, ban ïaroh bad pyndon burom ïa ka kyrteng bakhuid ka jong u. To ngin khot ko hynmen ko para, to ngin khot ïa U Jisu mynta ban pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid dohnud jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Pynkhuid dohnud jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Wat beh noh ïa nga na khmat jong me ko Trai. Wat weng noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. To ai biang ha nga jingkmen jong ka jingpynim. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Pynkhuid jingim jong nga. Pynkhuid jingim jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Pynkhuid jingim jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Wat beh noh ïa nga na khmat jong me ko Trai. Wat weng noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. To ai biang ha nga jingkmen jong ka jingpynim. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Pynkhuid mynsiem jong nga. Pynkhuid mynsiem jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Pynkhuid mynsiem jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Wat beh noh ïa nga na khmat jong me ko Trai. Wat weng noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. To ai biang ha nga jingkmen jong ka jingpynim. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Haleluya. Jisu, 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 haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Ngi roi, ngi roi, ngi roi, ngi roi, haleluya. Haleluya, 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 Jisu. Jisu, Jisu, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ngi roi, ngi roi, ngi roi, ngi roi, haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, hallelujah. Ngi la dep ban mane bad ban burom ïa u Jisu. Ngi la dep ban pan ïa ka jingkhuid jong u. Ko hynmen ko para, sa shisien pat ha kane ka khyllipmat, to ngin khot kyrpad ïa u Jisu un phah u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei. Hashwa ba ngin sa sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong u, kaban sa pashat halor jong ngi iwei pa iwei. To ngin khot kyrpad ïa u Mynsiem Bakhuid ha kane ka khyllipmat, da ka mynsiem kaba shitrhem, da ka mynsiem kaba klang dieng, da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. To ngin khot kyrpad ïa u Mynsiem Bakhuid ha kane ka khyllipmat, ban wan shong sah bad ngi iwei pa iwei, ban wan shong sah halor ka mynsiem ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, haba ngin sa shahshkor ïa ka ktien jong u, ha kaba i Father in sa kren halor jong ngi iwei pa iwei. Ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kan long doh long snam ha ka mynsiem, ha ki met jong ngi baroh. Ba kane ka ktien jong U Blei kan treikam ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, kan pyntyn lynti ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ko hynmen ko para, kane ka khyllipmat, to ngin khot kyrpad ïa u Mynsiem Bakhuid. To ngin khot kyrpad ïa ka bor jong ka ding ka jong u Mynsiem Bakhuid, ba kan wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei kane ka khyllipmat. To ngin thap ïa ki kti jong ngi, khot kyrpad ïa u Mynsiem Bakhuid kane ka khyllipmat. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan. Wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan. Wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan. Wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan. Wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan. Jisu Khrist wan, Jisu Khrist wan, Jisu Khrist wan, Jisu Khrist wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan. Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid. Jisu Khrist, Jisu Khrist wan, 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 Jisu Khrist. Khrist wan, Jisu Khrist wan. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan. Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan. Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Amen. Alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Amen. Alleluia, alleluia. Kum ka ding, kum ka ding wan ïar halor jong ngi. Kum ka leh ba to wan beh ha ngi. Kum ka lynti to wan ïar ha ngi. Kum ka wahduid to wan tuid ha ngi. Kum ka ding, kum ka ding wan ïar halor jong ngi. Kum ka leh ba to wan beh ha ngi. Kum ka lynti to wan ïar ha ngi. Kum ka wahduid to wan tuid ha ngi. Alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Amen. Alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Amen. Alleluia, alleluia. Amen. Amen. Alleluia, alleluia. Amen. Amen. Alleluia, alleluia. Amen. Amen. Alleluia, alleluia. Amen. Amen. Alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Amen. Alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Amen. Alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Jisu, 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 Jisu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Jisu, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Jisu, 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 Jisu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Jisu, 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 alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Jisu, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, Shim pura ïa ka jingim jong kiwei pa kiwei. Shim pura ïa ka jingangnud jong kiwei pa kiwei. Shim pura ïa ka jinglong jong kiwei pa kiwei. Shim pura ïa ka jingkylla jong ki. Shim pura ïa ka jingpang jingshitom jong ki. Shim pura ïa ki pop ki sang jong ki. Shim pura ïa ka jingkylluid jong ki. Shim pura ïa ka jingsngewsih jong ki. Shim pura ïa ka jingsngewsih Ha ka kyrteng jong me Jisu, pyllait lut ïa ki baroh. Ha ka kyrteng jong me Jisu nga tei ïa ka mok, bad nga bei ïa ka bor jong ka bamut. U ksuid, shuwa ka baroh, jingsniew, jingsmet, jingpang, jingshitom, bit kaba baroh ïa kine ki khun. Ai ki nang ïoh jinglaitluid. Wat ïa ka Satan, nga bthat noh ïa ka saikum jong me ko ksuid, ko bamut, peit khrat na ka bynta jong ngi mynta. Ha ka kyrteng jong u Jisu, peit sha jinglai ba, sha u lum ba lum san, sha ka kjat jong ka diengphna bakhuid Jisu Khrist. Men don bor shuh ban pynshitom pynsuh ïa ngi. ban wan ban pynkut ïa ngi, ban wan ban khang lad ïa ngi, na ka ban sngap bad pyrshang bad pdiang ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi, ban kylla kaba mut na ki pop jong ngi, ha ka kyrteng jong u Jisu. Peit noh ko ksuid, peit noh ko bameng, peit noh ka ri sniew, peit noh ka ri bameng, peit noh ka jinghikai ba sniew jong ka pyrthei, na ka jingmut jong ngi, na ka jinglong jong ngi. Peit jingai ba, wa bi retro Satana, nungkuam suada mi hibana, non roto suta mi gido, pro sakro suta mi gilo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jesus, Jesus. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Aiti ha u Jisu ïa ka jingangnud jong ngi baroh, ki jingpang, ki jingshitom jong ngi, ki jingsngewsih jong ngi, ki jingjynjar jong ngi. Khamtam eh ka jingkwah jong ngi ban kylla kaba mut, ban pyndima ïa ka jingim jong ngi. Ai ba u Jisu un nang shim die pura ïa kane ka jingangnud ban long kum ma u, ban im ïa ka jingim kaba khuid kaba thymmai. Ngi nang khot kyrpad ïa ka jingdon jong ki riewkhuid baroh, ki apostol bakhuid, ki martyr bakhuid, ïa ki riewkhuid baroh jong ka balang jong ka ri India. Ngi aiti kyrpang ruh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ka syiem jong ki riewkhuid, ka syiem jong ki angel. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ko hynmen ko para, kane ka long ka sngi kyrpang na ka bynta jong ngi, bad U Kpa Bakhuid naduh mynhynnin janmiet u la kynduh ïa ngi ban duwai jur na ka bynta ka jingkylla kaba mut, na ka bynta ka jingpynïasuk haduh janmiet mynta ka sngi. 24 kynta jong ka jingduwai la pynlong ha man la ki jaka, man la ka pyrthei. To ngi ruh ngin ïadei lang bad kane ka jingduwai mynta ka sngi, bad don bun ngut ki Father ban ïarap ïa phi ban pynïasuk bad U Jisu baroh kiba wan, namar balei kane ka long ka por kaba khuid, kaba ka balang ka tyrwa ha ngi ban pyndima ïa ka mynsiem jong ngi. Bad shuwa ka sngi U Trai ba saw, mynne u snem, mynta u pa bakhuid u la kyntu ïa ngi ban duwai jur ban ïasuk bad u Jisu. To baroh kiba don hangne, katba nang sngap ïa ka jinghikai, nang puson bad ai ba u Mynsiem Bakhuid un pyrsad ïa phi ban sngewthuh ïa ki pop jong phi ban phai noh sha u Jisu. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Don lai ngut ki father hapoh, don ar ngut ki father shabar. Phi lah ban leit kino kino ki father ban pynlah ïa ki pop. To pyndonkam ïa kane ha ka jaka ba phin ïalum dang kawei ka line, peit hangno kam kylluid, nangta shim pura ïa kane ka lad ba phin dup ïasuk bad u Jisu. Kaba kongsan ka long ban ïasuk bad u Jisu. Jingpynlah pop ka long kaba kongsan ha ka jingim jong ngi, ban ïeit bad ban burom bad pyni ba ngi long ki khun jong u Jisu. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluia. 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 Namar ka ktien U Blei ka ong kumne ha ka Kam jong ki Apostol, haba ki paidbah ki la ïohsngew ïa ka jingïalap jong u Petrus, ki la jaw ummat bad ki la kylli, ngin leh kumno? Bad u Petrus u la ong, kylla kaba mut bad ngeit ïa ka gospel. Kylla kaba mut. Ïa ka jingsngap ïa ka ktien U Trai ka dei ban ïalam ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Ïaroh ïa u Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, sngewbha ban shong. Ha kane ka sngi nga kwah ban ïa pynlong jingmut bad phi halor kawei ka pang kaba kongsan shaphang ka jingim jong ngi. Ka jingim bad u Khrist, bad kumjuh ruh ban burom ïa la ka jong ka met. Ban burom ïa ka jingim jong ngi. Ban burom ïa u Jisu hapoh jong ngi. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban ai jingim. Ha ka gospel jong u Ïoannis 10:10 ngi pule, 10:10b ngi pule, nga la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura. Ka jingim kaba pura. Kane ka long ka jingkwah jong u Jisu ïa ngi. Jingim kaba pura. Bad ha kane ka por ba mynta ngi puson kumno u Jisu u la ai ha ngi ïa ka jingim kaba pura. Ha kaba shah shitom ha la ka met jong u, ha kaba shah shitom na ka bynta jong ngi, na ka bynta ki pop jong ngi, u Jisu u la pynim ïa ngi. U la kwah ban pynim ïa ngi baroh, bad ngi ngim don bor ha lade shimet ban pynim ïa lade. Ngim don bor ban pynim ïa lade. Ngim don bor ban long kiba laitluid. Ngim don bor khyndiat ruh ban laitluid na ka jingkitbakïa kaba don ha ka jingim jong ngi. Te ngi donkam ïa ka jingïarap jong u Jisu ban laitluid. Bad kumno ngi laitluid? Haba u Jisu u la pleh ïa ka snam na ka bynta jong ngi. Ka jingpleh snam jong u Jisu ka long ka jingailad ïa ngi ban long kiba laitluid. Ïa ka jingpleh snam jong u Jisu ka long ka jingailad ïa ngi ban im ha kane ka pyrthei bad ban pynpura ïa ka jingim jong ngi ban ïakynduh ïa u markumar ban shong ha kamon jong u. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Sngewthuh ne khlem sngewthuh? Kane ka dei ka jingkhot ka jong u Jisu ïa ngi baroh. Ngi dei ban long kiba laitluid. Ngi dei ban long kiba laitluid ha ka met jong ngi. Ngi dei ban long kiba laitluid ha ka mynsiem jong ngi. Lada ngi im ha ka jingshah teh mraw jong ka pop, ngim pat long ki khun kiba laitluid. Ngim pat pdiang ïa ka jingaiei jong ka jingshah shitom jong u Jisu halor jong ngi. Tang haba ngi kohnguh ïa u Jisu, tang haba ngi pynim ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ngin long kiba laitluid. Shu ban ong ngi long Khristan, ngim pat laitluid. Bun na pdeng jong ngi ngi ong ngi long Khristan. Hynrei bun ki Khristan kim pat laitluid. Namar balei? ha ka Europe, ha ka ri phareng. Mynta ïa ka jingngeit Khristan ka hiar noh. Bun ki ri phareng kim don jingngeit satia ha u Jisu. Ki ong ki long Khristan. Ki ong ki long ki ri jong ki Khristan. Hynrei kim don Khristan pynban. Bad ki pynmih kawei hadien kawei pat ka aiñ ba ïada ïa ki briew ban ym mane ïa u Jisu. Kane ka dei ka jinglong jong ki ri phareng mynta. Ha kine ki sngi nga la ïohsngew ha kawei ka khubor na ka ri France, lehse don kiba pule. Don kiba pule, don kiba ïohsngew. Kaei kata ka khubor ba sngewsih na ka ri phareng? Ngi ïohsngew ïa ka khubor ba sngewsih na ka ri Canada. Ngi ïohsngew ïa ka khubor ba sngewsih na ki ri Australia. Ngi ïohsngew ïa ka khubor ba sngewsih na bun ki ri. Na Brazil, na Argentina, Latin American countries. Ngi ïohsngew ïa ka khubor sngewsih na ka ri Germany. Kine baroh ki long ki ri ba khlaiñ jong ki Khristan mynshuwa. Mynta te kim dei ki ri jong ki Khristan. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Myn ha kane ka taïew, ha ka sngi nyngkong, 4 tarik March 2024, ka ri France ka la shim kawei ka jingrai ha ka parliament jong ki. Ryngkat bad 780 ngut ki Senate members, MPs, kumba ngi ong MPs. Ïa kiba ngi jied MPs, shisien shisnem, shisien san snem, ngi jied ïa ki MP jong ngi ba kin dup leit sha pdeng ha ka Delhi ban shim ïa ka jingrai na ka bynta ki ri baroh kawei. Kum kine ki MP jong ka France kin dup baroh khoit ki don 852 ngut. Na pdeng 852 ngut ki MP, 780 ngut ki la rah kti bad ki la mynjur ha ka ri jong ngi, ngi shah ïa ki briew ban pynhap khun. Ki la rai, ngin shah ha ka ri jong ngi ba ngin pynlong aiñ ban shah ïa ki briew, khamtam ïa ki kynthei ban pynhap khun. 780 ngut ki la rah kti bad ki mynjur. Tang 72 ngut kim shym la rah kti, kim shym la mynjur. Kaba mut, 72 ngut ki long kiba la jied jong U Blei, 780 ngut ki long kiba la shah kyntait da U Blei. Ïaroh ïa U Trai? Ïaroh ïa U Trai? Ïaroh ïa U Trai? Ka ri ba khlaiñ tam jong ki Khristan mynshuwa ka long France. Naduh ka French Revolution, ha kaba ki pynïap ïa ki lyngdoh, ha kaba ki pyndawa ïa ki duwan ka dupat, da kaba ki leh ïa ki kam basniew ha ki ïing kyntang ka jong U Blei, ka jinglong jong ki ka la kylla. Mynta, kane ka long ka ri ba tlot jong ki Khristan. Germany. Ryngkat bad ki nongïalam Khristan, ki la sdang ban pynshlur ïa ki briew ban shong para shynrang, jingshongkha para shynrang. Ha Canada, ki la pass kawei ka jingaiñ kaba ki ong Bill C-4, kaba kren ym don conversion therapy. Ym don conversion therapy ha ka ri jong ki. Ym dei ban don conversion therapy. Ym don kam ban hikai ïa ki briew ban kylla kaba mut. Ha ka ri jong ngi ym dei ban hikai ba ki bangeit kin kylla kaba mut. Ym dei ban ïalap ïa ka Baibl. Ym dei ban ïalap shaphang ka jingkylla kaba mut. Ym dei ban ïalap shaphang ki pop. Ha Brazil, ki la pass lypa ïa kane ka aiñ. Ym dei ban ïalap ïa ka jingkylla kaba mut ha ka ri jong ngi. Ym dei ban ïalap bad hikai ïa ka Baibl ha ka skul jong ngi. Ko hynmen ko para, phi sngew kumno? Hato kum kine ki khubor ka long ka khubor ba kmen? Nga kwah ban ong, kane ka long ka juk jong u Khrist lamler. Kane ka long ka juk jong u Khrist lamler. Ha kane ka juk, kito baroh ki bym ngeit ha u Jisu kin kyllon. Kito baroh ki bym pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim ha ka jingim jong ki kin kyllon. Kito ki bym treh ban kylla kaba mut kin kyllon. Namar ka juk jong u ksuid ka la sdang ban treikam borbah. Ngi im ha ka por kaba khatduh. Ngi im ha ka juk kaba khatduh. Hadien kane ka juk, ngi baroh ngi hap ban ïeng ha khmat U Blei, U Jisu Khrist, u nongbishar, u ban sa wan ha ka burom ban bishar ïa ki ba im bad ki ba ïap. Ïa ki ba la jied kin ïeng ha kamon jong u, ïa ki ba la shah kyntait kin ïeng ha kadiang jong u. Ka pyrthei ka pynkhreh na ka bynta kata ka por. Ïa ki nongsynshar jong ki ri bapher bapher ki pynmih ïa ki aiñ ba thymmai ha kaban shah ïa ka pop. Ki nongsynshar jong ki ri bapher bapher ki ïasyllok para ma ki ban pynim ïa u Khrist lamler. Namar ka long ka jingmyntoi ïa ki nongsynshar ban sah ha ka bor barabor lada ki pynkylla ïa u Khrist lamler. Lada kim pynkylla ïa u Khrist lamler, kin ym lah sah junom ha ka bor synshar jong ki. Namar lada ngi long kiba bat skhem ïa ka jinghikai jong u Jisu bad ka gospel, ngi donkam ban kylla kaba mut. Kaei kaba suk? Ban mane ïa u Khrist lamler. Ban kyntiew burom ïa u Khrist lamler. Mane ïa u Khrist lamler. Namar un ai lut ïa ka hima baroh. Ha ka jingpynshoi jong u Jisu ha ka ri kynja, u ksuid u la ong ha u Jisu, lada me lah ban dem bad mane ïa nga, ngan ai lut ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko hynmen ko para, peit sawdong jong phi. Ka juk jong u Khrist lamler. Bun ki hynmen ki para jong ngi, bun ki nongïalam jong ngi, bun ki nongïalam balang jong ngi, bun ki nongïalam ri jong ngi, bad ki ri bapher bapher, ki la shahshkor ïa u Khrist lamler, bad ki la sdang ban dem, bad ki la sdang ban mane ïa u ksuid, ïa u bymman. Namar u tyrwa, lada phi mane ïa nga, ngan ai lut ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngan ai lut ïa ka jingsngewbha baroh kawei. Ngan ai lut ïa ka kaspah jong ka pyrthei baroh kawei. Bad bun ki briew ki kohnguh ïa u Khrist lamler. Phi ruh lehse kiba sngap ïa nga, phi ruh phi long kiba mane ïa u Khrist lamler. Ha ka jingbym boi pyrkhat jong phi, ha ka jingbym sngewthuh jong phi, phi ruh phi dang kohnguh ïa u Khrist lamler. Haba u tyrwa ïa phi ïa ka jingsngewbha ba bun jait. Bun ki khun samla jong kane ka juk kaba mynta, ha ka jingbym sngewthuh jong ki, ki dang mane ïa u Khrist lamler. Hana ki ong ki long Khristan, hynrei ki kam jong ki pat ki long ki kam jong u ksuid. Bun ki long ki pa jong kane ka pyrthei mynta, Ki long ki nongmane u ksuid, ym dei nongmane u Jisu. Ha ki ïing ka sem jong ki, ha ki imlang sahlang jong ki, ha ka jingbam sawtu jong ki, ki dang mane ïa u Khrist lamler. Haba phim ai por ïa u Jisu, haba phim kohnguh ïa u Jisu, haba phim im ïa ka jinghikai jong ka gospel, phi dang kohnguh pynban ïa u Khrist lamler. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, ha ri France, ha ka 4 tarik, ha kane ka taïew, ka la don ka jingshad, ynda ka Parliament ka la pynlait ïa kane ka aiñ thymmai, ba kino kino ki briew ki lah ban pynhap khun katba mon. Ha ka mat ka Eiffel Tower, ha ka mat ka Eiffel Tower, Mont Eiffel, ha Paris, ki don ki khyndai bad shynrang, ki shad kmen baroh shisngi, baroh shimiet, da kaba pynriam bha ïa ka Mont Eiffel. Bad ki la ong, ka met jong ngi, ka hok jong ngi. My body, my right. My body, my choice. Ka met jong nga, ka hok jong nga. Ka met jong nga, ka jingrai jong nga. Kane ka long ka slogan. Kane ka long ka slogan. Kane ka long ka pang ha kaba ki la shad kmen. My body, my right. My choice, my right. My body, my right. Ka met jong nga, ka jingrai jong nga. Nga don ka bor ban rai halor ka met jong nga. Nga don ka bor ban rai kumno ngan im ha ka jingim jong nga. Nga don ka hok ban rai halor ka met jong nga. Ngan kha u khun ne ngan pynïap khun. U Jisu u ong, nga la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura. Ki briew ki ong, ka jingim jong ngi ka dei ka jong ngi, ka met jong ngi ka dei ka jong ngi, bad ngin leh mon bad kane ka met. Sngewtynnat. Kane ka dei ka jinglong jong u Khrist lamler. U ksuid haba u la pynshoi ïa u Jisu ha ka ri kynjah, u la wan ong, balei phi shad thngan ha ka met jong phi? Pynkylla u pud ïa kine ki maw. Balei phi donkam ban shah shitom ban jop ïa ka pyrthei? Mane ïa nga, ngan aiti ïa phi ïa ka pyrthei. Mynta bun ki Khristan ki long kiba wad shortcut. Bun ki Khristan jong ngi mynta ki long kiba ïeit ïa ka shortcut, lynti ba lyngkot, ka jingim ba suktan, ka jinglong kaba kmen, ka jinglong kaba pynsngewbha. Man pa iwei pa iwei ngi kham ïeit ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. My body, my right. Ka jingim jong nga, ka hok jong nga. Hato ma phi baroh kiba shong hangne ba sngap ïa nga, phi lah ne ban ong, ka jingim jong phi kaba don ka dei ka jingim jong phi? Mano ba la ai met ïa phi? Mano ba la kha ïa phi? Mano ba ai bor ïa phi? Mano ba ai jingkoit jingkhiah ïa phi? Lehse ka science ka ong, ka jingim ha ka pyrthei ka la wan lyngba ka Big Bang, Big Bang Theory. Lehse ka science ka ong, ngi la ïoh ïa kane ka dur ka dar u briew mynshuwa ngi long shri. Na ka jinglong shri, suki pa suki, ngi la kylla shi kylla, bad ngi la ïoh ïa ka dur briew. Ka science ka ong, ka stad science ka ong, ka stad science ka kyndait ïa U Blei. Ka stad science kam ai burom ïa U Blei uba la thaw ïa ka pyrthei. Ka stad science ki ong ka dei ka jingstad pyrthei ka pynwandur ïa kiei kiei baroh, wat ïa ka jingim jong ka pyrthei. Ka Baibl ka ong baroh na dong sha dong ba la thaw ha ka pyrthei ka wan dur, namar U Blei u la thaw ïa ka. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Lehse ki khun kiba stad hangne ki ong, ngam donkam U Blei. Lehse bun ki khun jong kane ka pyrthei, wat ïa ki khun Khasi jong ngi ruh kin ong, balei nga donkam U Blei? Namar nga lah ban sngewthuh na dong sha dong lem bad kane ka pyrthei ba mynta. Nga lah ban sngewthuh bad im da ka bor jong ka technology. Don bun ki khun samla ki ong ha kane ka juk, ngam duna ei ei. Namar nga don na dong sha dong ha ka jingim jong nga. Lada nga long uba stad, lada nga don ka jingtbit, nga lah ban im, nga lah ban manage ïa ka pyrthei. Nga lah ban manage ïa ka jingim, nga lah ban pynbiang ïa ka jingim, nga lah ban pynbiang ïa ki kam ki jam, nga lah ban pynbiang ïa ka bam ka dih. Namar ka pyrthei ka long kynrad jong nga. Lehse don ki khun samla ki ong, jingstad ka long ka kynrad jong ki. Lehse don ki briew ki ong, ka spah ka long ka bor bad kynrad jong ki. Lehse ki nongïalam kin ong, ka bor synshar ka long kynrad jong ngi. Ngi hap ban sngewthuh, ko hynmen ko para, ba U Blei u la wan nyngkong, nangta ka la mih imlang sahlang. Na ka imlang sahlang ka la mih politics. Na ka politics khlem shym la mih ïa ka niam. Na ka imlang sahlang kam shym la mih ïa ka niam. Hynrei U Blei u la wan mih nyngkong. Na U Blei la mih ki briew. Na U Blei la mih ki imlang sahlang. Na imlang sahlang ka la mih ïa ka bor synshar ban ïarap ïa ki khun jong U Blei ban im suk im saiñ. Ka aiñ ka rule baroh ka la mih ban pynshngaiñ ïa ki briew, ban ïada ïa ki briew, ban pynryndih ïa ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Hynrei mynta kaei kaba dang jia ka long ka jingjia ba sngewsih. Don bun ki briew hapdeng jong ngi ruh kiba sngewthuh bakla ïa U Blei, kiba sngewthuh bakla ïa ka jingim ha ka pyrthei. Na kata ka daw nga ong ïa phi, ngi dang im ha ka juk jong u Khrist lamler. Namar u Khrist lamler u long uba chalak, uba kloi ban pynngeit bieit ïa ngi. U long uba buit, u long uba sniew buit, u long uba sianti, uba lah ban pynngeit bieit ïa kiba shida jong U Blei, ïa kiba lui lui jong U Blei. Bad kiba lui lui jong U Blei ki ngeit bieit ïa u Khrist lamler. Na kata ka daw, ko hynmen ko para, ngi donkam ban kyndit bynriew. Ngi donkam ban duwai jur. Namar ka pyrthei kaba ma nga bad ma phi im, ym dei shuh pyrthei ba shida. Ngi im ha ka pyrthei ba khlaiñ. Ngi ïakynduh ïa u ksuid ba sianti. Sngewthuh? Na kata ka daw, ka ïing ka sem jong ngi ka jot. Na kata ka daw, bun ki Khristan ki hiar na ka jingkhuid. Na kata ka daw, bun ki Khristan ki kohnguh ïa ka pop. Na kata ka daw, bun ki Khristan ki shong klim. Namar kiba shong klim ki ong kumno? Ka met jong nga, ka hok jong nga. Baroh kiba shong klim ki pyrkhat aïu? Ka met jong nga, ka hok jong nga. Nga don ka hok ban shong lok. Ngam pyrkhat shuh ïa U Blei. Ngam pyrkhat shuh ïa ka jingkhuid jong ka met. Ngam pyrkhat shuh ïa ka jingim bad U Blei. Ngam pyrkhat shuh ïa ka gospel. Ngam im shuh ïa ka gospel. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Kiba dih kiad ki ong, Ka met jong nga, ka hok jong nga. Ka met jong nga, ka hok jong nga. Ngim pat ïapher haduh katta katta na ka slogan jong ka France mynta. Ha ka ri Khasi Hills ruh, ki khun Khasi kiba long ki Khristan ba pura, ki sdang ban kohnguh ïa u Khrist lamler mynta. Na kata ka daw ko hynmen ko para, haba nga sdang ban pynkhreh na ka bynta kane ka phang, naduh sngi Palei, ka sur jong nga shu jah shu jah. Haduh sngi Balang kam lei lei. Hynrei naduh ka por nga sdang ban pynkhreh, nga la sngewthuh kyndit kynsan la set ïa ka sur jong nga. Namar um kwah ba ngan kren ïa kane ka phang. U kam sngewtynnat lada ngi sngap jar ban ym pyni ïa ka pyrthei kaei kaba dang jia sawdong jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Haba pyllait ïa kane ka aiñ, u President jong ka ri France, u Emmanuel, u ong kumne, "France is at the forefront now." France is at the forefront now. Ka ri France mynta ka long ha khmat duh ban ïalam ïa baroh sha kane ka pop. Na ka bynta jong ki, jingpynhap khun ym dei ka pop, hynrei ka dei ka hok. Ka dei ka hok jong ki. Lada ka jingpynhap khun ka long ka hok jong ki briew, ma nga bad ma phi ngin ym don shuh hangne. Lada ka kmie ki kpa jong ngi ki ong, hana, kane ka dei ka hok jong nga, ba ngam kwah ïa une u khun hapoh, nga ngan ym ïeng hangne kum u lyngdoh. Phi phin ym shong kumne ban sngap ïa nga. Phi phin ym shong hangne ban mane ïa U Jisu. Ka dei ne ym dei? Yes or no? Ong jam. Yes. Namar haba ka kmie ki kpa jong ngi ki ong, ka met jong ngi, hynrei kam dei ka hok jong ngi. Ka met jong ngi ka dei ka hok jong u nongthaw. Ka met jong nga, ka jingim jong nga, ka dei ka hok jong U Blei u la thaw ïa nga. Ka jinglong lyngdoh jong nga kam dei ka hok jong nga. Ka jinglong lyngdoh jong nga ka dei ka jingaiei kaba nga la ïoh pdiang na U Blei. Ka jinglong longkmie jong phi kam dei ka hok jong phi. Lada ka dei ka hok jong phi, balei ngi don hapdeng jong ngi ki longkmie ba lyngkhi? Sngewthuh? Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Lada ka met jong phi ka dei ka hok jong phi, balei ngi don ki shi kurim bym don khun? Lada ka met jong phi ka dei ka hok jong phi, balei phi ïap? Phim dei ban ïap, dei ne ym dei? Yes or no? Phim dei ban ïap. Lada ka met jong nga ba dei ka hok jong nga, ka met jong nga bad ka jingjied jong nga ne jingrai jong nga, nga dei ban jied ba ngan ym ïap. Balei phim jied ban ym ïap? Lada ka met jong phi ka don ka hok, balei phi ïap? Haba kynjoh 60 ne 70 ne 80 ne 85 snem, balei phi ïap? Kaba mut ïa ka jingpynbna jong kine ki ri, kim dei ki hok, kim dei ki jingshisha, ki shu thoh ki briew ban mane u ksuid. Ki shu thoh ki briew, ba ki shu pynngeit ki briew ban mane ïa u Khrist lamler. Ka dei ne ym dei? Sngewthuh ne khlem sngewthuh? Sngewthuh ne khlem sngewthuh? Kane ka dei ka jingshisha kaba ma nga bad ma phi ngi dei ban sngewthuh. Namar balei nga ïalap ïa phi? Namar ngi ki khun Khasi ngi kloi ban bud ding ïa kiwei. Ngi long ki khun Khasi ngi bun nuksa na ki ri phareng. Na ka bynta jong ngi ki nongri phareng ki long kiba bha tam. Ïa ka rukom pong jaiñ, ïa ka rukom ïaid, ïa ka rukom bam, ïa ka rukom leh baroh ngi bud ïano? Phareng. Lashai lashisngi kane ka jinghikai phareng kan sa sdang wan sha ngi ruh. Ngi ki khun kiba kheiñ sarong, kren sarong ba ngi long ki jylla jong ki Khristan. Ngi ruh ngin bud tynneng ïa kita ki jinghikai lada ngim don U Blei hapoh jong ngi, lada ngim don Jisu hapoh jong ngi. Sngewthuh ne khlem sngewthuh? Sngewthuh ne em? Na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi ïohi kano kano ka jingjia sawdong jong ngi, ngi dei ban kyndit bynriew. Ngi dei ban ïam, ngi dei ban tied ïa ka shadem jong ngi, bad ngi dei ban ong, ko Blei, ngi la bakla ha ka jingim jong ngi. Namar ngi sngewthuh ngim don hok ei ei ha lade shimet, lait noh ïa ka hok kaba wan na me. Kumno ka hok U Blei ka wan sha ngi? Kumno ka hok U Blei ka wan sha ngi? Ong. Kumno ka hok U Blei ka wan sha ngi? Lem bad ka jingshah shitom, lem bad ka jingïap, lem bad ka jingmihpat jong U Khrist. Ka hok jong U Blei ka la wan sha ka pyrthei haba ki briew ki la im katba mon. Lem bad ka jingshlei um, U Blei u la pynduh noh ïa ki briew ba la ong, hana ka met jong nga bad ka hok jong nga. Lem bad ka Sodom Gomora, U Blei u la pynduh noh ïa ki briew ki la ong, ka hok jong nga, ka met jong nga, ka hok jong nga, ka met jong nga, ka jingrai jong nga, ka met jong nga, ka jingjied jong nga. U Blei u ong, phi bakla, phim don hok ei ei ban jied, lait noh ïa ka hok na wan na U Blei. Uno uno u briew, kano kano ka briew bym ïaid ïa ka hok jong U Blei, ki ïaid sha ka jingpynrem baroh shi jingim. Kino kino ki briew bym kohnguh ïa ka hok jong U Blei, ki ïaid sha ka jingpynrem bymjukut. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, phi kiba sngap ïa nga, sngewthuh ïa kane. Lada phi long ki khun ba ong, ka met jong nga bad ka hok jong nga, ngan leh katba mon da kane ka met, phi la bakla. Namar kata sien phi ong kumne, phi dang jied ïa ka jingpynrem bymjukut, ïa ka jingpynshitom bymjukut. Namar phi ïalong kawei bad U Khrist lamler. Lada phi ïalong kawei bad U Khrist lamler, ka jaka shong jong U Khrist lamler ka long dujok. Uno uno u briew uba ïalong paralok bad U Khrist lamler, uba ïalong paralok bad u ksuid, ka jaka sah jong ki ka long aïu? Long aïu? Dujok. Phi pynkhreh na ka bynta ka dujok ha kaba ïalong kawei bad u ksuid. Na kata ka daw, ko Khristan ba ïeit baroh, kyndit bynriew noh. Lym kumta, phi im ha kata ka jingbishar khadduh kaban pynkhlad ïa phi na kiba bha, na kiba la jied, sha ki jaka jong ki bym shym la jied. Na kata ka daw, ko Khristan ba ïeit, ngi dei ban husiar bha ïa ka jingim. Phi dei ban jied ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Phi dei ban jied ïa ka gospel ha ka jingim jong phi. Bad phi dei ban im thymmai na ka bynta ka burom jong U Trai. Ha ka shithi jong u Petrus 1, 5, 8, 9, ka hikai ïa ngi kumne. Na ka shithi jong u Petrus, shithi banyngkong Petrus, 5, 8, 9. Kumjuh phi ki, no, 8. To leh tip briew bad to sharai. U nongshun jong phi, u Soitan, u shang kylleng kum u sing ba kyrhuh, u wad ban ïoh nguid ïa uno uno. To ïeng pyrshah ïa u triang ha la ka jingngeit, da kaba kynmaw ba ka kynhun ki para bangeit ka shah kajuh ka jingjynjar kylleng ka pyrthei. To kyndit bynriew ban ïeng skhem pyrshah ïa u Khrist lamler. Ko longkmie longkpa, ko khun samla, ïa ka jingim kaba phi im lehse ka wan na u Khrist lamler. Ïa ka jingpyrkhat jong phi lehse ka wan na u Khrist lamler. Ïa ka ïing ka sem jong phi ka pynïaid da ka bor jong u Khrist lamler, ym dei shuh u Khrist. Kaba shibun ïa phi ban pynkhuid noh na baroh kata ka jinglong. Bret ïa lade sha ki kjat jong u Jisu, tied ïa ka shadem, kylla kaba mut, na kaba pynkhuid pynsuba ïa lade na baroh kita ki jinglong jong u Khrist lamler na ka jingim ka jong phi. Kane ka long ka jingkhot jong ka aïom. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ha ka kitab Proverb, ha ka kitab Proverb kaba 8, 13. Ka jingtieng burom ïa u Trai ka long ban isih ïa kaba sniew. Ong jam baroh. Ka jingtieng burom ïa u Trai ka long ban isih ïa kaba sniew. Ong baroh. Ong jam lai sien. Bad ïai bteng ïa ka jingsarong bad ka jingkyrhait, ïa ka jingrunar bad ka jingkren nang ngang nga isih. Ka jingtieng burom ïa u Trai ka long ka jingkhot ïa ngi ban isih ïa kaba sniew. Lada phi ong phi long Khristan, nangta phi dang leh shi leh ïa ka pop, phim dei Khristan. Namar phim shym la tieng burom ïa u Trai. Lada phim shym la tieng burom ïa u Trai, phi nang leh shi leh ïa ki pop, phim dei ki jong u Khrist. Phim dei ki jong u Khrist. Lada phim dei ki jong u Khrist, katba phi dang leh shi leh ïa ka pop, phi dei ki jong no pat? Jubab. Phi dei ki khun jong no pat? Mynjur phi rai ma phi, phi kwah ban long u Khrist lamler? Te balei pat phi ong phi long Khristan? Hana phi ong phi don ka jingtieng burom ïa U Blei. Hynrei balei phim isih ïa ka pop? Ka hok ka met jong phi kam dei ka hok jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, ha ka kitab Power 26:11 ka ong, kum u ksew uba leit phai sha la ka prey. Kum u ksew uba leit phai sha la ka prey, u long u briew uba ïai kren bieit. Bun ki Khristan ki long kum u ksew ba leit phai sha la ka prey. Dei ne ym dei? Dei ne ym dei? Bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta ki long kiba bam ha la ka jong ka prey. Phi prey mynta ka sngi, lashai phi bam biang kajuh. Phi leit prey ïa ka pop jong phi sha synduk phla pop, lashai phi leit phai biang sha ka prey jong phi. Dei ne ym dei? Kata ka mut ngim dei shuh Khristan, ngi long aïu? U ksew. Map ïa nga, nga kren tang ïa kaba don ha ka ktien U Blei. Ngi long aïu? Ngi don ka jinglong aïu? Phi shait ïohi u ksew ki leh kumno? Ki prey nangta ki bam biang. Ka ktien U Blei ka ong, tang u ksew ki leit phai sha la ka prey. Bun ki Khristan ki long kiba bam prey lajong. Vomit, vomit. Prey la ka prey, bam la ka bam. Dei ne ym dei? Dei ne ym dei? Katno ngut kiba shong hangne ki long kiba bam prey? Nangta ngi ong ngi long Khristan. No, no, no. Na kata ka daw, naduh mynshuwa nga la ong, kane ka long ka por jong ka jingjied. U Blei u la sdang ban kyntait ïa ka West. U Blei u la sdang ban kyntait. Bun ki Khristan, na kata ka daw, ka Khristan ka la kyllon shi kyllon ha ka ri phareng. Mynta, ïa ki synduk phla pop baroh ka la dap da ka pum bom. Bad kim shah ïa ki father ha ka West ban kren shaphang ka jingkylla kaba mut. Kim shah ïa ki father ban kren shaphang ka pop. Namar ki ong, ngim donkam pop. Ki ong U Blei u long uba isynei, te balei phi kren shaphang ka pop? Nangta ki leit phai biang sha la ka prey. Im kum ki briew, jinglong pat kum u ksew. Kane ka long ka jinghikai na ka kitab Power na ka bynta jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. U Jisu, shuwa ba un kiew sha bneng, ha ka Gospel jong u Lukas, kaba 24, 47 bad 49, u la ong, 47 u la ong kumne, ba ha ka kyrteng jong u, dei ban ïalap ïa ka jingkylla kaba mut bad ka jingmap pop ïa ki jaitbynriew baroh sdang na Jerusalem. U Jisu shuwa un kiew sha bneng, u la batai ïa ki apostol ban hikai ïa ki briew ban ïalap shaphang ka jingkylla kaba mut sdang na Jerusalem. Mynta ka pyrthei ka ong, wat nym kren shaphang jingkylla kaba mut. Wat nym kren shaphang ka pop, ka met jong nga, ka hok jong nga. Wat nym kren shaphang ka conversion. Canada ka la ong, wat nym wanrah conversion therapy, ki la ong. Jingkylla kaba mut, jingpynïasuk ïa U Blei, ka long ka conversion therapy jong ngi Khristan. Sngewthuh? Sngewthuh? Kane ka long ka therapy jong ka mynsiem. Hynrei ki ri phareng ki ong, wat nym dei ban don kane ka jingpynkhuid therapy kumne. Phi sngewhun? Lehse, lehse, ngi don ruh hapdeng jong ngi bym sngew kordor ïa kane ka jingkhot ka jong u Jisu. Ka ktien U Blei ka ong ha ka gospel jong u Lukas 17, 28, 29, 30 kumne. Kan long kumba ka la long ha ka por jong u Lot. Ki la byrngia ha ka bam ka die, ha ka die ka tied, bad ki la thung, bad ki la tei. Ha ka sngi ba u Lot u la mih na Sodom, ka ding bad kyndok ki la hap kum u slap na bneng, bad ki la pynïap ïa ki baroh par. Kumne kan sa long ha kata ka sngi, haba ngan pynpaw ïa u Khun u briew. Sngap, sngap. U Jisu hi u la ong. Ïa bam, ïa byrngia, ïa die, ïa tied, ïa lehkmen. Bad phi ong, ka met jong nga, ka hok jong nga. Phi ruh phi rwai, ki khun samla phi rwai. Ka met jong nga, ka hok jong nga, ngan leh, ngan leh katba mon. Ki longkpa ki ong, ka met jong nga, ka hok jong nga, ngan treh, ngan dih, ngan buaid, ngan leh mon. Ka kmie, ka longkmie ki ong, ka met jong nga, ka hok jong nga, ngan pun khun, ngan pynhap khun, ngan leh katba mon. Ki khun kynthei ki ong, ngan lehkmen, ngan leh sngewbha, ngan pun khun, hynrei ngan pynhap khun, namar ngan ïada ïa ka burom jong nga. Kane ka dei ka juk jong u Khrist lamler. Lada phi dang leh kum kino kino ki kam kumne, sngewthuh shai kdar phi ïajan bad u Khrist lamler. Hato ka met jong nga, ka hok jong nga? Hato ka met jong nga, ka hok jong nga? Phi ong ma phi? Hato phi lah ban leh katba mon ha ka met jong phi? Phi ong ma phi? Shithi ba nyngkong jong u Paulus bakhuid sha Korinth kaba lai, ka ong kumne, 3:19, 20. 19, 20. Shithi ba nyngkong Korinth 3:19, 20. Naba ka jingstad jong ka pyrthei ka long ka jingbieit tasam ha U Blei. Naba ka jingstad jong ka pyrthei ka long ka jingbieit tasam ha U Blei. Ka jingthoh ka ong, u kem ïa kiba stad ha ka buisandi jong ki. Sa kawei pat, U Trai u tip katno ki long kiba suda ki jingpyrkhat jong kiba stad. Katno kiba suda ïa ki jingpyrkhat jong kiba stad. Ïa kiba stad jong ka pyrthei. Ïa ki nongsynshar ba stad jong ka pyrthei. Ki thaw ïa ka aiñ. Hynrei U Trai u tip haduh katno kiba suda ïa ki jingstad jong ki haba ki thaw aiñ. Kim tip pat te. Ngi ruh ngim pat tip. Ïa ka jingleh tamasha jong ngi ki long ki jingbieit ba suda. Ïa ki jingleh kmen jong ngi kan kylla long ka jingsngewsih. Namar ngim pat sngewthuh ïa ka jingpyrkhat U Blei. Ïaroh ïa U Trai. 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 Ha ka shithi ba nyngkong jong u Korinth 6, 19, 20, ka ktien U Blei ka ong kumne. Phi dei ban tip ba ka met jong phi ka long ka temple jong U Mynsiem Bakhuid, uba don hapoh jong phi, U Mynsiem, ïa uba phi la ïoh pdiang na U Blei. Phim long trai shuh ïa lade. Haba ka pyrthei ka ong, ka met jong nga, ka hok jong nga, ka ktien U Blei ka ong, phim dei trai shuh ïa lade. Ka met jong phi kam dei shuh jong phi. Ka pyrthei ka ong, ka met jong phi ka dei ka jong nga, ka hok jong nga. Hynrei ka ktien U Blei ka ong, phi kiba kit ïa kane ka khyndew, kiew khyndew, phim don hok ei ei, lait noh ïa ka hok, ka jingkhuid, ka bor, ka burom, ka wan na U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ka ktien U Blei ka ïai bteng, 20, la thied ïa phi bad da ka dor kaba rem. Ka met jong phi kam dei. Ri France, ri Germany, ki ong kumno, ri 100 percentage Khristan mynshuwa. Mynta kata ka ri kam don jingsuk shuh. Namar ki jingleh jong ki pat khlem pynhun satia ïa U Blei. Ki jingrai jong ki, ïa ki aiñ jong ki, kam shym la pynhun satia ïa U Blei. Ki leh shi leh, kawei hadien kawei pat ki kam awria ba pynsngewsih sat ïa U Blei. Mynta ki tied ïa ka shadem, ki hap ban ïam halor ka pop kaba ki la leh kawei hadien kawei pat. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban phai sha U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Lada ma nga bad ma phi ngi im ha kane ka dur, ngin sa long ki khun ba la shah pynrem da ka jingbishar khadduh jong U Blei. Ngin ym lait na ka jingbishar khadduh jong U Blei. Leviticus 19:28 ka ong kumne. Phim dei ban tar ïa la ka doh haba ïap mano mano ne ban sam dak ha lade. Nga, nga long U Trai. Hynrei mynta bun ki khun jong ngi ki tar ïa la ka met, ki draw ha ka met, ki pyntngit ïa ka met, bad ki ailad ïa u Khrist lamler ban synshar ïa ka met jong ki. Bad ter ter shuh shuh ka ktien U Blei ka ong ha ngi lyngba Salm 103. Salm 103. 103, 103. To tip U Trai u long U Blei, ma u u la thaw ïa ngi, te ngi long ki jong u, ngi long ki briew jong u, ki langbrot ba u sharai. Ngim don hok ban ong, ka met jong nga, ka jingim jong nga, ka jingrai jong nga, ngan leh ma nga, ngan im ma nga katba mon, kata ka bor kam don shuh bad ngi, kata ka bor kam don shuh bad ngi, kata ka jingrai kam don shuh bad ngi. Ngim don shuh kum kita ki bor. Ngi don ka bor ba treikam jong U Blei. Na kata ka daw ngi dei ban kohnguh ïa U Jisu. Na kata ka daw ngi dei ban ïeit ïa U Jisu. Na kata ka daw ngi dei ban kylla kaba mut. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh shisien ki journalist ïa ki nongthoh khubor ki la kylli ïa u Bakhuid Pope Francis shaphang ka jingpynhap khun. Bad u la ong kumne ïa kita ki briew: Is it right to kill a human person to solve a problem. U la kylli ïa ki nongthoh khubor kiba wan kylli, hato ka balang ka shah ban pynhap khun? Bad u la kylli, hato ka long kaba dei ban pynïap uwei u briew ban pyllait luid ïa lade na ka jingeh jong phi? Hato ka long kaba dei ban pynïap uwei u briew ban lait luid na ka jingeh jong phi? Ong ma phi. Hato phin lait luid na ka jingeh? Em, lano lano ruh em. Shisien phi pynïap ïa uwei u briew hapoh ka kpoh jong phi ban lait luid na ka jingeh kaba shipor jong phi, baroh shi jingim jong phi phin sa im ha ka jingsngewsih jong ka. Tad haduh ba phin kylla kaba mut na kata ka jingleh. Te haba ka ri France ka ong, ka met jong ngi, ka hok jong ngi ki la bakla. Sngewthuh ne em? Bad u Pa Bakhuid u la bynrap. Freedom grows with love, love of Christ. Ka jinglait luid kan roi hapoh jong ngi da ka jingïeit. Kumno phi lah ban pynroi jinglait luid? Kumno phi lah ban pynheh pynsan ïa ka jinglait luid? Da kumno? Da ka jingïeit. Ka jingïeit kaba kumno? Jingïeit U Khrist. Jingïeit U Khrist. Khlem ka jingïeit U Khrist, khlem ka jingïeit burom ïa U Khrist, khlem ka jingtim burom ïa U Blei, phim lah ban long kiba laitluid. Ka pyrthei ka hela na ka bynta ïa u jinglaitluid. U Blei u ong kumno? Ka jinglaitluid kaba shisha ka wan na ka jingïeit, ka jingïeit ha U Khrist. Ong jam baroh. Ka jinglaitluid ba shisha ka wan na ka jingïeit, ka jingïeit jong U Khrist. Sngewthuh, mynta phi ong ma phi, hato phi long ba laitluid? Hato phi don jingïeit ha U Khrist? U Paulus Bakhuid ha ka shithi jong u sha Rom u la ong, mano ba lah ban pynkhlad ïa nga na ka jingïeit U Khrist? Dei na kata ka daw u Paulus Bakhuid u ong kumne, mano ba lah ban pynkhlad ïa nga na ka jingïeit U Khrist? Namar u la long uba laitluid hapoh. Bad haba u don ka jingïeit U Khrist u ong, ïano ngan tieng? Ka waitlam, ka jingshah lehbeiñ, ka jinglanot, ka jingkyrduh, jingpynïap briew, ngan ym tieng, namar nga long uba laitluid lypa. Kumno, ko Khristan ba ïeit, ngi lah ban long kiba laitluid? Ong, kumno ngi lah ban long kiba laitluid? Tang da ka jingïeit U Khrist. Tang lyngba ka jingïeit U Khrist ngi lah ban long kiba laitluid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Hato phi long ba laitluid? Hato phi long ba laitluid? Hato phi don jingïeit U Khrist hapoh jong phi? Man la ki problem kaba phi ïakynduh ha ka jingim jong phi, ka long namar ba phim pat don jingïeit U Khrist. Man la ki problem, man la ki jingeh kaba phi don ha ka jingim shimet jong phi, man la ki jingeh kaba phi don ha ka ïing ka sem jong phi, ka long namar ba phim pat don jingïeit U Khrist. Phim pat don, phim pat don aïu? Jingïeit U Khrist. Lada phi sdang ban sngewthuh jingïeit, lada phi sdang ban ïohmad jingïeit, pynlong kiba laitluid. Mynta don bun ki briew, lehse don na pdeng jong phi ruh kiba wan mynta ka sngi ban duwai ba ngan laitluid. Lehse phin wan ong ïa nga, Father duwai, nga don kane ka jingeh ha ïing. Ngan kylli ïa phi, hato phi don jingïeit ïa U Khrist? Lada phin jin da la don jingïeit ïa U Khrist, phin ym don kane ka jingeh ha ki ïing ka sem jong phi. Lada phi don kane ka jingïeit ïa U Khrist, phin ym don kane ka kynrum kynram ha ki ïing ka sem jong phi. Lada phi don ka jingïeit ïa U Khrist, phin ym ngop ha kane ka jingmlien basniew. Dei namar ba phim don jingïeit ïa U Khrist, phi la ngop shi ngop ha kum kane ka pop. Ha ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Roman, u la ong ha ka lynnong ba nyngkong, 17 ter ter, ki briew jong kane ka pyrthei ki la ïehnoh ïa u nongthaw bad ki la sdang ban mane ïa ki jingthaw. Baroh ka pyrthei mynta ki mane ïano? Baroh ka pyrthei ki mane ïano mynta? Ki mane ka spah. Ki mane ïa ka bor. Ki kwah ban ïaineh ha ka bor synshar. Ki mane U Khrist lamler. Ki kwah jingkmen shipor arpor. Ki mane U Khrist lamler. Ba dei namar kane ka daw, ko hynmen ko para, ngi dang im ha kane ka juk kaba matam. Tang khyndiat ngut kin lait im. Nga ong biang, tang khyndiat ngut kin lait im. Tang khyndiat ngut kin lait im. Tang kiba ïeit ïa U Khrist. Tang kiba kohnguh ïa U Khrist. Tang kiba pdiang ïa ka gospel. Tang kiba kylla kaba mut. Tang kiba phai sha U Trai kin lait im. Baroh ki mutlop kin kyllon. Lada ma phi bad ma nga ngi long kiba mutlop, kynmaw, ka la jan de ka por jong ka jingkyllon. Ym dei jingkyllon malu mala. Ym dei jingkyllon malu mala. Hynrei jingkyllon ba shyrkhei. Hangta, kaei kaban sa jia? Jingkhriat bniat. Ha kata ka jingkyllon ba shyrkhei, kaei kaban sa jia? Jingkhriat bniat. Kin ïadait markylliang. Kata ka sngi ka ap ïa ngi. Ha ka akher ka sngi, ha ka akher ka sngi, un wan U Trai, U Blei jong ka jingsuk, U Nongpynim jong ngi ha ka burom. Bad un peit ïa ki briew baroh jong ka pyrthei, ïa kiba ïap bad kiba im. Bad un phai ïeng ïa ki baroh ha khmat jong u. Nangta un bishar iwei pa iwei katkum ka jingleh jingkam jong ki. Hangta don ar liang. Ka liang kadiang, ka liang kamon. Phi rai ma phi. Lada phi im kumne, katto katwei phin ïeng ha ka liang aïu? Khaprip ïa la ki khmat jong phi. Duwai ha ka mynsiem jong phi. Pan bor na U Jisu ba phin dup im katkum ka mon jong U Blei. Ba phin dup im laitluid. Ba phin dup ïeit ïa U Trai. Phi kiba shong hangne, ba sngewthuh, nga dang im ha ka pop, mareh sha ka senduk pla pop. Pynkhuid ïa lade mynta ka sngi, phim tip lashai phin im ne em, lashai phi don ne em ha ka pyrthei. Katba nang im, pyndonkam ïa ka jingkhot jong U Jisu ban kylla kaba mut na ka bynta jong ngi ki khun Katholik, senduk pla pop ka long ka jaka ba ngin ïasuk bad U Jisu, khnang ba ngin lait na ka jingbishar pynrem. Amen. to pynkhreh ïa dohnud jong nga ban long babe, ba mynsiem da jingsngewnguh. A Trai ngan ïai long jaka kynthei jong me. Trai to pynkhreh ïa dohnud jong nga ban long babe, ba mynsiem da jingsngewnguh. A Trai ngan ïai long jaka kynthei jong me. Jaka kynthei jong me. Sngewbha ïeng. Ngin shim ka number jingrwai, ka number 334. Ka number 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai ban ai la ka nguh la ka dem ha duwan. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ngi long shipara ha U Trai Jisu Khrist, jingïeit jong U Trai ai ïa ngi kan teh song. U Trai un sa pdiang hun jingleh ki jong ngi, lada ngi ïeit ba ngi mad. U Trai un sa pdiang hun jingleh ki jong ngi, lada ngi ïeit ba ngi mad. Haba ha duwan phi tyrwa la jingkñia, hangta phi kynmaw ba phi shun ïa ki lok. Ïa la jingtyrwa ba to leh ban ïasuk, kumta kein ong U Trai Jisu. Ïa la jingtyrwa ba to leh ban ïasuk, kumta kein ong U Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ko hynmen ko para, ha kane ka step ngi dap da ka jingkmen ba ngi don ryngkat bad ngi ïa i nongsharai ba ïeit jong ngi, i Bishop Wilbert Marwein, ba la wan ban don lang bad ngi ha kane ka Eucharist bakhuid, ban duwai na ka bynta jong ngi ha kane ka aïom Lent. Ngi pdiang burom ïa phi Bishop hapdeng jong ngi, bad ngi dap da ka jingkmen ba phi la wan ban peit ïa ngi ban duwai ryngkat bad ngi, bad ngi sngewshngaiñ namar ba phi don ryngkat bad ngi. Kumjuh ruh ngi pdiang burom ïa baroh ki sister, ïa ki father, baroh kiba don ryngkat bad ngi, don ki father kiba wan ïarap ban sngap pla pop mynta ka sngi, don kham bun ki father, Father Alex, Father Kleinbor, Father John, Father Kevin, baroh ki la wan ban ïarap ïa ngi. Kane ka long ka dak ka shin jong ka jingïeit ïa ngi bad baroh ka ministry kaba ngi leh na kane ka center ban pynim ïa ka mynsiem jong ki briew. Kum ka dak ka shin jong ka jingpdiang burom ïa i bishop ba don burom jong ngi, ngin tap ti na ka bynta jong ngi. Ko hynmen ko para, ngin nang aiti ruh ha kaba sdang jong kane ka Mass ïa ki jingthmu jong phi baroh, ngin ym pule, hynrei U Jisu uba ïohi ïa kaba ri, un peit ïa ki jingthmu jong phi, un kyrkhu, un pynbiang, un pynbiang ïa ka jingdonkam jong phi baroh. Ngin rah ka kti jong ngi bad ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban isynei ïa ngi, ban pyllait lut ïa ngi na baroh ki jingtei jingkum, na ki jingpop jong ngi, na ki jingpang jingshitom jong ngi. Ïaroh, ïaroh ïa me ko Jisu, ngi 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 ïaroh ïa me ko Jisu, Jisu, Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka Mass bakhuid. Khamtam eh ïa ka Mass ba la kynïaid da i bishop ba ïeit jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa kine ki jingthmu jong kine ki khun. Men nang pynseisoh ïa ka jingthmu. Men nang kyrkhu kyrdoh ba men khleh lang bad ka snam ba kordor jong me halor kine ki jingthmu jong ki. Don kiba kyrpad na ka bynta ki exam jong ki. Don kiba pang, kiba shitom, kiba angnud ban ïoh jingkoit jingkhiah. Don kiba sngewtlot ha ka jingim mynsiem. Men nang pynkylla kaba mut ïa ki baroh. Men nang kyrkhu ruh, men nang ai jingjatai bymjukut ïa kiba la khlad na pdeng jong ngi. Men nang pyntngen, men nang pynshngaiñ bad men nang ïarap ïa kine ki khun baroh lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ai bor ïa ki ko Jisu, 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 Jisu. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. U Jisu u ong, nga kwah ïa ka jingïeit ka jong phi, ym ïa ka jingkñia. Nga kwah ïa ka jingïeit na phi. Ko hynmen ko para ba ïeit, nga ngeit ba phi la ïeit ïa U Jisu U Blei, uba phi la wan mynta ban shim bynta, namar phi don kane ka jingïeit. Ai ba kane ka jingïeit jong phi ïa U Blei nyngkong eh kan long shisha kaba jylliew bad kaba pura, kaba mih shisha na ka dohnud jong phi, na ka jingkwah ka jingthrang jong phi, bad na kiei kiei baroh, ban klet ïa kiei kiei baroh hynrei ban ïeit ïa U Blei. Kaba ar ka long ka jingïeit ïa u para briew, ïa ki hynmen ki para jong ngi. Kumba long ka sim, ngim lah, ngim pat ïohi ïa ka sim kaba her tang kawei ka thapniang. Ne la don na pdeng jong phi ba ïohi ba kawei ka sim kan her da kawei ka thapniang? Ngam tharai, ym don sim ha kane ka pyrthei ba lah ban her tang shiliang ka thapniang. Hynrei baroh artylli ki thapniang ba kan her. Kumjuh ruh na ka bynta jong ngi, ngi dei ban donkam kine artylli ki thapniang ba ngin her sha U Blei sha bneng ban ïoh ïa kane ka jingïeit. Kata ka dei ki jingbat ïa ka hukum jong U Blei, ban ïeit ïa U Blei, bad ïeit ruh ïa u paramarjan. Kine ki dei ki artylli ki thapniang na ka bynta jong ngi ba ma ngi ngin her sha U Blei. Te namar kata ko hynmen ko para, to ngin pan map lada bun sien ngi la ïeit tang ïa U Blei hynrei ngim shym la ïeit ïa ki para briew. Ngim lah ban shu ïeit tang ïa U Blei khlem da ïeit ïa ki para briew. Namar U Jisu u ong, artylli ki hukum ba kongsan tam, ban ïeit ïa U Blei bad ban ïeit ïa u para briew kumba ïa lade hi. Te namar kata to ngin pan map ïa U Kynrad ba ha kane ka por lehse ngi don kita kiba ngim shym lah ban ïeit kumba dei ban ïeit. To ngin pan map ba un map ïa ngi bad un isynei ïa ngi, bad ngin kut jingmut ban ïeit ïa U Blei bad ïa u paramarjan. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rak, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rak, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai kyrpang na ka bynta ka jingthmu jong phi, kaba ma phi phi la tyrwa ha kane ka jingkñia jong ka Mass bakhuid. Da kaba kmen ha ka jingrakhe ba man la u snem ïa ka aïom Lent, ngi kyrpad ko Trai, ba da kaba bat skhem ha ka jingmaïa Paskha, ngin lah ban kmen ha ki soh bapura jong ki. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Hosea, ka lynnong kaba 6, dkhot nyngkong haduh 6. Ïa ngin ïa leit phai sha U Trai, u la patar ïa ngi. Hynrei un sa pynkhuid ïa ngi da shisha. U la pynmong ïa ngi, hynrei un sa spaiñ ïa ki jingmong jong ngi. Hadien ar sngi un sa pynim biang ïa ngi. Ha ka sngi kaba lai un sa pynkhuid ïa ngi, bad ngin sa im ha khmat jong u. To ngin ïa pyrshang ban tip ïa U Trai, u wan sha ngi kumba thikna ka jingkynjat jingshai ka sngi. Un sa wan sha ngi kum u slap thik thik, kumba wan u lap pyrem ba ai um ïa ka khyndew. U Trai u ong, Ko Israel bad ko Judah, aïu sha nga dei ban leh ha phi? Ka jingïeit jong phi ïa nga ka jah lngait khuk khak kum lyoh khyndew mynstep. Ka long kum ka umjer kumba jak jak dang step phyrngap. Te kumta nga phah ïa ki nongïathuhlypa ban sympat ïa ki da ki ktien jong nga, ban pynbna ïa ka jingbishar bad ka jingpynjot. Kaba nga kwah ba ki paid jong nga kin leh ka long kaba ba paw shynna kdar, kaba kwah eh ka long ka jingïeit jong phi kaba khlem da put, ym ki jingkñia. Nga kham kwah ba ki paid jong nga kin tip ïa nga, ban ïa kaba ki thang jingkñia ha nga. Ka ktien jong U Trai. Na ka Salm 51, ka namba jingrwai 738. Na ka Salm 51, ka namba jingrwai 738. Ngin duwai ka antiphon kaba nyngkong. Isynei ïa nga, A Blei jong nga. To pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Isynei ïa nga, A Blei, katkum jingbha ka jong me. Pop jong nga pyndam ha jingsbun ïeit jong me. Sait noh ka sang jong nga ïa nga, A Sait, khuid shuh shuh. Pop jong nga nga phla ka ïai don khmat jong nga. Isynei ïa nga, A Blei jong nga. To pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Ïa me, ïa me ko Trai nga la leh pop, la leh sat. Nga la pynsngewsih sat ïa me Trai Kynrad. Naduh ba pun ïa nga Kynrad nga long tang nongpop. Ha ka pop la ka sop ha ka jingbymhok. Isynei ïa nga, A Blei jong nga. To pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Sngewbha ïeng. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit bad sngap ka gospel jong u. Ko Kynrad, me long shisha u nongpynim jong ka pyrthei. Ai lem seh ïa nga ïa kane ka um jong ka jingim, ba ngan ym tynrang shuh. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit bad sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la kren ïa kane ka pharshi ha ki briew kiba kheiñ ïa lade kiba hok bad kiba ibeiñ ïa kiwei pat. Arngut ki briew ki la leit kiew sha temple ban duwai. Uwei u la long u Pharisi bad uta uwei pat u nonglum khajna. U Pharisi u la ïeng bad u la duwai kumne ha lade: Ko Blei, nga ainguh ïa me ba ngam long kum kiwei pat ki briew, ki nongkine jubor, ki bymhok, ki nongkhyllem, ne kumba long une u nonglum khajna. Nga shah jingit arsien shi taïew, bad nga ai ïa ka shi bynta na ka shiphew na ka jingïoh jong nga. Hynrei u nonglum khajna, da kaba ïeng sha jngai, khlem da nud wat ban khmih ïa la ki khmat sha bneng, u la tied ïa la ka shadem, u ong, A Blei, to isynei ïa nga u nongpop. Nga ong ha phi ba une u briew u la leit phai sha la ïing uba la pynsan ban ïa uta uto uwei pat. Naba jar uba pynkhraw ïa lade yn sa pynrit, bad ïa uba pynrit ïa lade yn sa pynkhraw. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me, ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit, nga ai ka jingkhublei ïa phi iwei pa iwei kiba phi la wan bad kit khia barabor ban wan sha kane ka jingduwai kaba kyrpang, sha kane ka convention kaba long shisien shi bnai. Nga ngeit ba phi ïoh bun ki jingkyrkhu na U Blei, phi ïoh bun ki jingïarap na u, namar katkum ka jingngeit jong phi U Blei un ai ïa phi. Nga ai ka jingkhublei ïa u Phra Joby, director jong kane ka center, u Phra Nicholas bad Phadar ba Synrop ba ïarap lang hangne, ki phadar kiba wan ban ïarap man ba don ka convention. Ïa phi ki riewniam, ki sister ba ïeit baroh, ki brother jong ngi, bad ki katekis, ki nongtrei balang, ma phi kyrpang eh ki longkmie ki longkpa, ki samla bad ki hep barit. U Jisu u khot ïa ngi kumba u la kren ha ka jingpule kaba nyngkong, u ong, U Blei u la phah ïa u Hosea da kaba ong, Ale, ïa ngin ïa leit sha U Trai. Ale. Ale, ïa ngin ïa leit sha U Trai. Kine ki dei ki kyntien jong ka jingkhot. Ka jingkhot ngin leit sha U Trai. Mynta phi la wan hangne namar ka dei ka jingkhot jong U Trai. Ale, don ki paralok jong phi kiba la khot ïa ngin ïa leit sha convention. Phi la khot ruh ïa kiwei ïa ngin ïa leit sha ka convention. Ïa ngin ïa leit ban duwai. Ïa ngin ïa leit sha ïing mane ha ka sngi jong U Trai. Ïa ngin ïa leit jingïaseng ha ki sngi ba don jingïaseng ha ïing, ha sem, hapoh shnong. Ïa ngin ïa leit, ngin ïa leit. Kane ka dei ka jingkhot. Ka jingkhot ka jong phi ïa ki paralok ki parajor ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ba la phah ïa phi ban khot ïa kiwei. Ba lada ma phi phi la sngap ban wan sha kane ka jingïakynduh ïa U Blei, hangta phin sa ïoh kaei? Phin sa ïoh ïa ka jingpynim. Hadien ar sngi un sa pynim biang ïa ngi. U Blei un sa pynim ïa ngi. U Blei un sa pynkoit ïa ngi. U Blei un sa pynbiang ïa ngi. U Blei un sa pynmihpat ïa ngi. U Blei un sa ai ïa ngi ïa kata ka bainong kaba khraw. Kane kaba u Hosea u kren ïa ngi mynta. Kane keiñ kaba dei ban long na ka bynta jong ngi ko hynmen ko para ba ïeit. Ka jingwan jong phi hangne ka dei kane ka jingïakynduh ïa U Blei. Namar U Blei u ïeit ïa ngi. U Blei u ïeit ïa ngi. Ka jingkwah jingwan jong ngi mynta ka dei kata ba ngin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ngin ïoh ïa ka jingmap na ki pop jong ngi. Ngin ïoh ïa ka jingisynei na U Blei. Bad U Blei u leh ïa kata. Wat ju artatien ko hynmen ko para ba ïeit, namar kaei kaba phi kren U Blei un sa leh na ka bynta jong ngi. Kaei kaba phi duwai un sa leh ïa kata kaba ma phi phi duwai. Te kynmaw ha ka gospel ba mynta ka sngi, ka jingduwai jong ngi kam dei ban long ka jingsarong. Ka jingsarong ka pynhiar arsut ïa ngi. Ngi ïohsngew ïa kito ka gospel kaba U Jisu u la ïathuh ïa ngi shaphang arngut ki briew. Kiei kita ki briew, uwei u dei u Pharisi, uwei pat u dei u nongkhrong khajna. U Pharisi u la leit ha khmat ïingmane, u la wan, u da poi sha ka duwan bad u da ïeng hangta, u da ong ïa kito ki kyntien, Ko Blei, nga ainguh ïa me ba ngam long kum kiwei pat ki briew, ki nongknieh jubor, ki bymhok, ki nongklim, ne kumba long une u nonglum khajna. Nangta u ïathuh ïa U Blei u ong kumno, nga shah jynit arsien shi taïew bad nga ai shi bynta na ka shiphew na ka jingïoh jong nga. Kane ka dei ka jingkop jong u ban ïathuh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, hato U Blei un ym tip ïa ka dohnud jong nga jong phi? Hato ngi donkam ban ïathuh ïa kata kaba ma ngi ngi leh? U Blei u la tip ïa kiei kiei baroh ba ngi leh. U tip ïa ka dohnud jong ngi. U tip ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Balei ngi da sngew sarong ban ïathuh ïa kata ka jingleh? Na kata ka daw ngi ju ïohsngew barabor ba ju ong, haba phi leh bha ïano ïano lane phi ai isynei ïano ïano, da ka kti kamon jong phi ai ka kti kadiang, kan ym tip ïa kata kaba ka kti kamon ka la leh. Namar U Blei u tip nadong shadong. Shuwa ba phin pan, ong U Jisu, nga tip ïa ka jingthmu jong phi. Nga tip ïa ka dohnud jong phi. Ngim donkam ban pynpaw sarong ha kane ka pyrthei ïa kata ka jingriewblei jong ngi, ïa kata ka jingleh bha jong ngi. U Blei uba la tip, ngim donkam ban kren ïa kata. Ngim donkam ban pynrem ïa kiwei ban ïohi ba kine ki dei kita ki nongpop, kine ki dei ki nongklim, kine ki dei ki nongpop bakhraw, kine ki dei ki nongtuh. Ngim donkam ban bishar ma ngi, U Blei u la tip ïa kata. Ngam donkam ban leit ong ba nga nga kham riewblei ma nga ban ïa kane ban ïa une. Ngim donkam ban ong, kita baroh ki dei ki jingsarong. Ki jingsarong. U Blei un ym pdiang ïa ka jingsarong na ngi ki khun jong u. Un ym pdiang ïa ka jingduwai jong ngi, un ym pdiang ïa ka jingai jong ngi lada ngi long kiba sarong, lada ngi kwah ban pynpaw ha ka pyrthei ba nga leh ïa kita na ka bynta kiwei. Ngi leh ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka jingpynim, ba U Blei u tip ïa kiei kiba ngi leh. Kynmaw, U Blei u ïohi ïa ngi lada ngi don ha ka jaka ba dum ne ha ka jaka ba shai. U Blei u don bad ngi lada ngi don hapoh khyndew ne hajrong khyndew ne sha bneng. U Blei u don bad ngi. Namar U Blei u ïohi ïa ngi. Ym don ba lah ban buhrieh na U Blei. Ym don ba lah ban buhrieh na u. Ngim donkam ban pynpaw ïa kata ka jingleh jong ngi ha khmat jong ki briew. Namar U Blei u la tip. Te namar kata ko hynmen ko para ba ïeit, phai sha U Blei da ka jingsngewrit, da ka jingïeit, bad da ka jingsbun, bad da ka jingsngewrit da kaba long kum une u nongkhrong khajna, da kaba u la leh aïu, ngi ïohsngew u ong kumno, u nongkhrong khajna u la wan sha ïingmane, u la ïeng sha jngai, um nud tang ban rung hapoh ïingmane, u la ïeng na shatei shabar, bad u la ong kumno. U la tied ïa la ka shadem, bad u la ong, A Blei, to isynei ïa nga u nongpop. A Blei, to isynei ïa nga u nongpop. Te U Jisu u ong kumno ïa kata ka jingduwai jong une u nongkhrong khajna? U Jisu u ong, u la ong ha phi ba une u briew, u la ong ha ngi, u ïathuh ha ngi ba une u briew u la leit phai sha la ïing uba la pynksan ïa lade u la shah pynrem, uto u Pharisi, hynrei une u nongkhrong khajna uba la pynrit ïa lade la pynkhraw da U Blei. Te U Jisu u ong ïa uta uba pynksan ïa lade, uba pynkhraw ïa lade un sa shah pynrit, bad uba pynrit ïa lade un sa shah pynkhraw. Une u nongkhrong khajna, u nongpop uba la duwai tang shi sentence da kaba u ong, A Blei, to isynei ïa nga u nongpop. U la ïoh ïa ka jingkhraw, u la pynkhraw, u la leit phai sha ïing da ka jingkmen, u la dap da ka jingkyrkhu, da ka jingaiei, u la hun, u la kmen, bad u la pyndap ïa u da ka jingaiei baroh. Phi i ko hynmen ko para, ki jingduwai jong ngi ki dei ban mih na ka dohnud jong ngi. Ki jingduwai jong ngi ki dei ban mih na ka mynsiem kaba nga thrang nga kwah. Ka jingduwai jong ngi kam dei kata kaba ma nga ngan shu kren, ngan shu hala. Hynrei ka jingduwai jong nga ngan hala da ka jingkmen, da ka jingsngewhun, da ka jingngeit kaba wan na ka dohnud jong nga, namar nga thrang nga kwah ïa kata. Ai ba ki jingduwai jong ngi kin wan na ka dohnud kaba sngewrit, da ka dohnud jong ka jingthrang ka jingkwah ïa kata ba nga dei ban ïoh. A Blei, to isynei ïa nga u nongpop. Nga long u nongpop. Nga long u nongpop. Ngam peit ei ei na ka bynta kita kiwei, kiwei kin tip ïa lade. Hynrei nga long u nongpop. A Blei, isynei ïa nga u nongpop. Kine ki dei ki jingduwai kiba khraw bad kiba la ïoh nam, la ïoh jingpynkoit, la ïoh jingisynei, la ïoh jingmap namar kane ka rukom duwai. Ko hynmen ko para, phai sha lade, haba phi wan ban duwai man ka por, haba phi wan sha kane ka convention, haba phi leit sha ki jingduwai ha ïingmane, lada phi duwai ha lade, phi don hangno hangno, to kynmaw ba ka jingduwai jong phi ka dei ban mih na ka dohnud. Phi dei ban kren ïa U Blei kumba ngi kren para briew, ym dei ban kren artificial kumba ong ka phareng. Ba nga kren ïa U Blei long kumba ngam ïohi, hynrei nga kren ïa U Blei namar ba nga ïohi. Ïa U Blei ngi dei ban kren. Kren, wat lada phi don marwei, hynrei phi kren bad U Blei, phi don arngut bad U Blei, bad U Jisu. Kren ïa u. Bunsien ha ki jingduwai jong nga, nga ong ïa phi, ki jingduwai ba ka balang ka buh, ngi dei ban bud bad ngi dei ban ïaid. Man haba ngi don jingduwai step, ngi don ka jingduwai step, ngi don ka jingpuson, ngi don jingpuson ka ktien jong U Blei, nga duwai. Ha ka jingduwai noh sngi ngi kynmaw ban duwai ïa u angel U Trai, mynstep ngi duwai u angel U Trai, ngi leit sha ka mass, nga leit sha ka mass. Janmiet ngi duwai ka jingduwai mynnoh phai sngi, lane ka jingduwai janmiet. Bad shuwa ban leit thiah ngi duwai u rosary, bad nga duwai ïa ka jingduwai miet. Hynrei kine ki dei kiba la buh na ka bynta jong nga ba ngan duwai. Hynrei kaei kaba kham khraw na ka bynta jong nga haba ngam don por, kaei ba nga leh, nga kren ïa U Jisu kumba kren paralok. Nga ong, Jisu, mynta nga dei ban leh kane ka kam. Sngewbha kren ma me. Sngewbha ïarap ma me. Sngewbha leh ma me. Nga ngam long ei ei ruh em. Kren ma me Jisu. Ïa ka Maria nga ong barabor, Mei bneng, phi don bad nga, phi long ka kmie jong nga, phi don hangne em? Lada nga tieng, lada nga don kano kano ka jingsyier, nga ong, ko Mei, phi don hangne bad nga. Phi ïarap ïa nga na ka bynta kane. Bad kiei kiei baroh ki long, ki ïaid. Balei? Namar ngi kren. Nga kren ïa U Jisu, nga kren ïa ka Maria. Phi kren ïa U Jisu, ïa ka Maria kumba dei ban kren. Phi don ka jingsngewsih, kren, nga sngewsih mynta, nga sngewkthang, pynmih lut, kren ha ïa U Jisu. Phi sngewkmen, ong ïa U Jisu, ïa ka Maria, khublei shibun. Nga sngewkmen mynta ka sngi, nga sngewhun mynta ka sngi. Ong ïa ki khublei shibun. Ha kano kano ka bynta, ka dei ka jingkren ka jong phi ïa U Blei. Kata ka dei ka jingduwai kaba phi im phi trei, phi ïaid hangno hangno, hynrei phi kynmaw ïa U Blei. Te kane keiñ ka jingduwai. Long kiba sngewrit ha ka jingduwai. Duwai da ka dohnud, da ka mynsiem. Duwai da ka jingngeit, kren da ka jingngeit. Kren da ka jingsngewrit. Kren katkum ka jingsngewdonkam jong phi ïa U Blei. Hangta phin sa ïoh ïa kaei kaba donkam. Haba phi wan ban ong ïa ki lyngdoh ban duwai, shaniah ïa kata ka jingduwai ba ki la duwai na ka bynta jong phi. Bad kiei ki jingthmu jong phi phin sa urlong. Bad ma phi ruh duwai, nga pan ïa kane, ko Blei, ko Jisu, ïarap ïa nga ïa kane. Phin sa ïoh ïa kita baroh. Te ko hynmen ko para, U Blei un sa pynkhraw ïa phi, un sa ai ka nam ka burom ïa phi, un sa ai ha kaba rieh, un sa pynkhraw ha khmat jong kiwei ruh. Namar ka jingsarong ka dei ka jingbieit, ka jingsngewrit ka dei ka jingstad. Peit ïa ki briew ha kane ka pyrthei kiba sarong, ki long aïu? Kim long ei ei ruh em. Ki long da khongpong pynban. Ka jingsarong ka pynrem ïa u briew ïa ka briew. Ka jingsngewrit ka pynkhraw ïa u briew ïa ka briew. Ka ai ka nam ka burom, kin ïoh ïa kata ka jingkmen kaba pura. Te namar kata, ko hynmen ko para, long kiba sngewrit ha khmat jong U Blei. Namar U Blei u tip lut. Long kiba sngewrit ha khmat jong ki para briew. Wat ju kop ha khmat jong ki para briew. Ngim long ei ei ruh em. Kiwei ki long kham khraw ban ïa nga. Ngam long ei ei ruh em ha khmat jong phi. Hynrei U Blei un pynkhraw ïa ngi. Ym dei ba ma ngi ngin pynkhraw, hynrei U Blei un pynkhraw ïa phi haba phi long kiba sngewrit. Te namar kata, to ngin duwai ha U Blei da ka jingsngewrit. Ai ba ka Maria kaba la ïoh ïa kane ka jingshah hikai ban long ba sngewrit, ka la pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Ai ba U Jisu, uba dei u Syiem, ba dei U Blei jong kane ka pyrthei, hynrei u la pynrit ïa lade ha kane ka pyrthei. U long uba khraw tam, u long U Blei, hynrei u pynrit ïa lade. Te namar kata, to ngin ïoh jinghikai da kaba ngi im, da kaba ngi leh, da ka jingim kaba sngewrit ha khmat jong U Blei, ha khmat jong ki para briew. To ka Maria Theisotti kan ïarap, kan ïasaid lem na ka bynta jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïa ïeng mynta, ngin duwai ka jingduwai jong ki riewngeit. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei Trai Kynrad jong ngi uba ha bneng, uba dap da ka jingïeit ka jingisynei ïa kito kiba wan sha u bad kiba pan. Kumta u la ong, to pan te phin sa ïoh, to wad te phin sa shem, to tied te yn sa plie ïa phi. U Blei uba don bad ngi mynta un sngap isynei ïa ka jingduwai jingkyrpad jong ngi. Ngi aiti da ka jingkyrpad kaba sngewrit na ka bynta u kpa bakhuid jong ngi, khamtam eh kum u nongsharai ha ka kyrteng jong U Jisu, bad ba U Mynsiem jong U Blei un ïadon barabor bad u. Ngi aiti ruh ïa ki bishop baroh satlak ka pyrthei, ïa i Bishop Wilbert, bishop nongsharai jong kane ka jylla niam jong ngi, ban pyndap pura da U Mynsiem Bakhuid. Bad na ka bynta ki lyngdoh baroh, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi aiti da ka jingkyrpad ha khmat jong U Trai jong ngi ïa baroh ki riew paidbah kiba long ki nongsynran lem ïa ka balang ryngkat bad ki lyngdoh bad u bishop, kiba long ki katekis bad ki rangbah balang. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ka jingkylla ba mut jong baroh ki nongpop, Khamtam ha kine ki sngi kaba nang roi ka pop, ba kin sngewthuh ba khlem U Blei kim lah ban leh ei ei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ha me ko Trai na ka bynta baroh ki riewniam kiba trei bad kaba kohnguh ïa ka sur ka jong me, ïada ïa ki ha ki jaka trei jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi aiti ha me ïa baroh kiba pang kiba shitom, kiba don ha ki ïing ki sem kiba la shu thiah, ne kiba don ha ki hospital, kiba don ha ki kamra thiah ha ki hospital, lane kiba don ha ki ICU ne HDU. To ktah ïa ki ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ka hima jong me ha kane ka jylla jong ngi, ha kane ka diocese jong ngi, ha kine ki lai tylli diocese ha ka jylla jong ngi, ba baroh kiba ïoh pdiang ïa u symbai jong ka ktien jong me kan pynseisoh ha ka dohnud jong ki, bad kin phai sha me. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei, ko Blei, to ktah ïa ki nongïalam, ïa ki nongsynshar jong kylleng ka pyrthei kiba don ha ki jingïakynad ka thma, kin wanrah ïa ka jingsuk ha ki ri ki jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Nga duwai na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba la shim bynta ha kane ka convention, ba phin ïoh mad ïa ka jingïeit, ka jingisynei ka jong U Blei, ba phin leit phai sha la ïing la sem da ka jingkmen, da ka jingdap pura jong ka jingaiei ka jong U Blei, ba phin koit phin khiah, phin ïoh ïa ka jingkyrkhu. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Nga duwai ruh na ka bynta ka jingïatylli hapoh kane ka ri jong ngi, khamtam hapoh ka state Meghalaya jong ngi, ba kan don barabor ka jingïatylli ha ki jait niam bapher bapher. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. A Blei Trai Kynrad, to pdiang ïa ki jingduwai ki jingkyrpad kiba ma ngi ngi la pynpaw ha me, ïa kito kiba ngim shym la lah ban pynpaw, hynrei kumba me, me ïohi ïa ki dohnud ki jingthrang jong ngi, to pdiang ïa kita ki jingthmu ki jong ngi. To pdiang ïa ki jingthmu jong kito kiba la tyrwa ha kane ka jingkñia jong ka Mass Bakhuid. To pdiang ïa ki jingthmu jong kito ki bym lah ban don hangne, kiba kyrpad ka jingduwai lem jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Sngewbha shong. Ngin shim ka number jingduwai, ka number 384. Ka number 384. Ko Kpa ba don bor, ngi tyrwa la jingainguh ha me. Ïa u pud bad lem u ban long ka met, u khun ba ïeit jong me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingaiei to theh seh. Ko Kpa ba don bor, ngi tyrwa, Khuri, ainguh ha me. Ka waiñ kaban long ka jingsiewspah ha snam u khun jong me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingaiei to theh seh. Ko Kpa ba don bor, ngi tyrwa la ka jingim ha me. To pdiang bad to pynkyntang ïa ngi ha jingshah shakri ïa me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingai ei to thesei. Ko Kpa ba don bor ngi tyrwa, la jingainguh ha me. Ïa u Bethlehem u ban long ka met, u Khun ba ïeit jong me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingai ei to thesei. To duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ka kti jong phi da ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me na uba la tuid ïa ka jingaiei ba ngin wan sha ka jingmaïa jong me da ki dohnud ba la pynkhuid, to ai ngi kyrpad ba ha kaba ai pateng don burom ïa ki, ngin lah ban ai ka nguh ka dem kaba biang. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop, bad pynlong ïa ngi ki nongïoh, ki nongpyrthuh bud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha kiba duk. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad byllien bah ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jong tang U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jong tang U Blei, Hosana. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u pud, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba ïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi. Ngi duwai kyrpang na ka bynta i Bishop ba don ryngkat bad ngi, na ka bynta ka jingthmu jong ngi baroh. Bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Ngin kynmaw ruh ïa u kñi jong ngi Bishop bad kumjuh ruh khun pyrshah jong ngi ba la khlad ha kine ki sngi, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong ki. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ïa ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap bad ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngin ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad ïa ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad da ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin tyrwa ka dak jong ka jingsuk iwei ïa iwei pat. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la shah khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ym long shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong shi kyntien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Sisters, please. Sisters, please come forward. Ngin shim ka nambar jingrwai, ka nambar 200. Ka nambar 200. Lada ngi bam ïa U Trai, bad ngi dih ïa U Trai, kum U Trai baroh ngin long. Bad ngin im kum ma U, bad ngin ïeit kum ma U, jingshisha kaba maya. U Trai u ong ïa ngi, sngap kane ka hukum, sha u kpa lyngba jong nga. Jingkhawai ka jingïeit, pdiang ka hukum, ong U Trai, kyrpang ïa phi nga ai, ïeit kumba nga ïeit ïa phi. Da kane keiñ ka dak kin sa tip ba phi long ki nongbud ba ïeit jong nga. Jingkhawai ka jingim rah sha satlak pyrthei, long ka dak kaba shai kdar. Ka jingsuk ka jong nga ïa phi ka pynlaitluid lyngba u kpu bad ka waiñ. Trai ngam long uba bit ba men wan rung sha nga, hynrei ong tang shi kyntien, ka mynsiem kan sa khuid na ka pop na ka sang ba men rung da ka jingkmen. Ïa U Trai nga leit pdiang da jingkmen bad jingïeit, un wan sah ha ïing jong nga. Da jingim ba thymmai ngan sa im man ka por haduh ba ngan poi sha bneng. Lada ngi bam ïa U Trai bad ngi dih ïa U Trai, kum U Trai baroh ngin long. Bad ngin im kumba u, bad ngin ïeit kumba u, jingshisha kaba maya. U Trai u ong ïa ngi, sngap kane ka hukum sha u kpa lyngba jong nga. Jingkhawai ka jingïeit ïa ka met bad ka snam, leh ma to kynmaw ïa nga. Ka hukum ong U Trai, kyrpang ïa phi nga ai, ïeit kumba nga ïeit ïa phi. Da kane keiñ ka dak kin sa tip ba phi long ki nongbud ba ïeit jong nga. Jingkhawai ka jingim rah sha satlak pyrthei, long ka dak kaba shai kdar. Ka jingsuk ka jong nga ïa phi ka pynlaitluid lyngba u kpu bad ka waiñ. Trai ngam long uba bit ba men wan rung sha nga, hynrei ong tang shi kyntien, ka mynsiem kan sa khuid na ka pop na ka sang ba men rung da ka jingkmen. Ïa U Trai nga leit pdiang da jingkmen bad jingïeit, un wan sah ha ïing jong nga. Da jingim ba thymmai ngan Ngin shim ka sla 165. Suba dei khohsiew. Ko Mynsiem U Khrist to pynkhuid ïa nga, ko met U Khrist to pynim ïa nga, ko snam U Khrist to pyndep ïa nga, ko um na krung U Khrist to sait ïa nga, ko jingshah lehbeiñ U Khrist to pynkhlaiñ ïa nga, ko Jisu babha to shahshkor ïa nga, hapoh ka jingmong jong me to ai ngan rieh, wat shah ïa nga ban khlad noh na me, na u nongshun bymman to da ïa nga, ha tmier ka jingïap to khot ïa nga, bad to ong ba ngan wan sha me, bad ryngkat bad ki riewkhuid jong me, ngan dup ïaroh ïa me junom la junom. Amen. Ha khmih, ko Jisu babha bad bathiang tam, nga dem khrup ha khmat jong me, bad da ka jingthrang bad shitrhem jong ka mynsiem jong nga, nga duwai bad kyrpad ïa me, ba men shon na ka dohnud jong nga ïa ka jingsngew ba im jong ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit, ryngkat bad ka jingkhuslai ba shisha na ka bynta la ki pop, bad ka mon ba skhem ban leh bha noh, katba hapoh lade hi, da ka jingïeit ba jylliew bad ka jingkhuslai mynsiem, nga ïai puson ïa kita ki san tylli ki jingmong ba kordor tam, da kaba kynmaw kito ki ktien kiba u Dabid nongïathuhlypa ha sem ba u la kren shaphang jong me. Ko Jisu babha, kyrshan ïa ki kti bad ki kjat jong nga, ïa ki jingim jong nga baroh. Ngin phai sha ka sla 101, ka jingduwai na ka bynta ki lyngdoh jong ngi. Ko Jisu, to peit da ka jingsngewieit ïa la ki jong ki lyngdoh, to pyndap ïa ki da ka jingshitrhem kaba khuid na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Wat shah ba ki kti ba la pynsleh jong ki kin bit tyngit, ba ki ktah man ka sngi ïa ka met ba khlem thohbria jong me. Wat ai ba ki rmiang shyntur jong ki kin bit jakhlia, ba ki saw kyrang da ka snam ba kordor tam jong me. To rikhur ïa ki dohnud jong ki ba kin ym bit pyrthei, namar ki don ïa ki dak ba kynja bneng jong ka jinglong doh ba khynnai jong me. To kyrkhu ïa ki jingtrei jong ki ba kin seisoh kyrhai, bad ai ba kito kiba shakri ha kane ka pyrthei kin long ïa ki ka jingkmen bad ka jingtngen ha bneng. Amen. U nonglum khajna u la ïeng sha jngai, u la tied ïa la ka shadem bad u la ong, A Blei, to isynei ïa nga u nongpop. To ngin ïa duwai. To ai, ngi kyrpad ko Blei ba isynei, ba ngin lah ban burom da shisha ïa kiei kiei kiba khuid jong me, da kiba la bsa ïa ngi khlem sangeh, bad to ai ba ngin pdiang ïa ki barabor da ka dohnud kaba dap jingngeit. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh la ka jong ki khlieh na ka bynta ka jingkyrkhu. To kner ko Trai sha ki paid riewngeit jong me ïa ka kti kamon jong ka jingïarap na bneng, ba kin wad ïa me da ka dohnud jong ki baroh, bad ba kin ïoh ïa kaba ki pan da kaba da ka hok. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad u Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi bad kan sah bad phi junom. Amen. To ïa leit suk, ka Mass ka la wai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Khublei ïa phi baroh. Ngin shim ka namba jingwai, ka namba 60. Ka namba 60. A Trai Jisu jong nga, Jisu babha, jingkyrmen bad ko jingim jong nga, ko nongsiewspah, ko nongpynkhiah, to pynkot ïa nga. Trai na me, Trai nga la sakma. Trai na me, nga nong shang pathar shuh Kynrad. Isynei ïa nga, Jisu babha, Trai pynim ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, junom mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka dohnud bakhuid tam Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria ka kmie jong ka jingsngewlem. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin don break 15 minit. 15 minit ka break, ngin sa wan phai biang.